bad U Mynsiem Bakhuid. Blei ko Maria, da ka jingai, pha la kyrkhu ïa ka jong ki, la kyrkhu ïa u soh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, i Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ha khmih ka shakri U Trai, ka long hangta kum ka ktien jong me. Khublei ko Maria, da ka jingai, Trai, pha la kyrkhu ïa ka jong ki, bad la kyrkhu ïa u soh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, i Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Bad ka ktien ka la pyndoh. Bad ka la shong sah bad ngi. Khublei ko Maria, da ka jingai, Trai, pha la kyrkhu ïa ka jong ki, bad la kyrkhu ïa u soh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, i Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Rosary kaba Maria ka Kmie jong ka jingïaseng. Nga ngeit ha U Blei, Kpa Donbor baroh, U Nongthaw bneng bad khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah na bnai u, la ïaid bad la leh u, la ïaid sha bria, ha sngi ba lai ha ki kpa ki bria, la ïoh sha bneng, la shong sha mon U Blei Kpa Donbor baroh. Nangta la wan ban bishar ïa ki bria. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba da ka jingai, Trai bad pha, la kyrkhu ïa ka jong ki, bad la kyrkhu ïa u soh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, i Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba da ka jingai, U Trai bad pha, la kyrkhu ïa ka jong ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, i Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad ha ka por junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shon shap ha nga ki kynmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaïa kaba nyngkong, to ngin puson shaphang ka jingïathuhlypa jong u Simeon. Ha kane ka jingmaïa, to ngin buh jingthmu na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, khnang ba ka Maria Theisotti kan ïasaid na ka bynta jong ngi, khnang ba ngin ïoh barabor ïa ka jingaiei jong ka jingkoit ka jingkhiah bad jong ka jingkhuid ha ka mynsiem. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, Ko Trai, namar pha la kyrkhu ïa pha hapdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kynrad jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha hapdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kynrad jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha hapdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kynrad jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha hapdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kynrad jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, kyrshan ïa nga ïa ki uwong u Khun jong pha, ha ka dur jong nga, pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaïa kaba ar, to ngin pyrkhat shaphang ka jingphet sha Egypt. Ha kane ka jingmaïa, to ngin buh jingthmu bad aiti kyrpang ha ka Maria Theisotti na ka bynta baroh ki mynsiem ba la khlad noh, bad khamtam eh na ka bynta kito ki mynsiem kiba dang sah ha ka diengpynkhuid. Ai ba lyngba ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti, ba ma ki kin ïoh noh kloi ïa ka jingsuk bneng bymjukut. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingpang jong ngi kaba ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kynrad jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kynrad jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kynrad jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kynrad jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kynrad jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kynrad jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kynrad jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, kyrshan ïa nga ïa ki uwong u Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaïa kaba lai ngin pyrshang shaphang ka jingjah ïa u Jisu ha ka tempel. Ha kane ka jingmaïa, ha kane ka jingmaïa ngin buh jingthmu kyrpang na ka bynta baroh ki briew kiba sngew shitom ban kylla kaba mut, bad da ka jingïasaid lem ka Maria bakhuid kin lah ban kylla kaba mut. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingpang jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, Kumta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shon ïa ki dingmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaya ba saw to ngin pyrkhat shaphang ka Maria ka ïakynduh ïa U Jisu ha ka lynti sha u lum Kalbari. Ha kane ka jingmaya to ngin buh jingthmu kyrpang na ka bynta baroh ki mynsiem kiba la phah noh, khamtam eh ki mynsiem kiba dang ha jingkhuid, ki mynsiem kiba kynmaw mano ban duwai lem na ka bynta jong ki. Ngin aiti ba lyngba ka jingduwai jong ngi ïa u Rosary bakhuid, ai ba ka Maria Theisotti kan ïa ka jingsuk bneng bymjukut, ma ki ruh ha kawei ka sngi kin ïasaid lem na ka bynta jong ngi kiba dang don ha kane ka sla pyrthei. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. To wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ki jingïalang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ai ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria, jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shon shap ha nga ïa ki dingmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ka jingmaya kaba san. Ha kane ka jingmaya to ngin pyrkhat shaphang U Jisu u ïap halor ka diengphna. Ha kane ka jingmaya to ngin duwai kyrpang na ka bynta ka jingthmu jong U Kpa Bakhuid. Ngin aiti na ka bynta U Kpa Bakhuid, ka bynta ki bishop, na ka bynta ki cardinal, ki archbishop, ki lyngdoh, ki riewniam ha ka pyrthei. Ngin aiti na ka bynta jong ngi, ki kin don barabor hapdeng ka miet kaba koit kaba khiah. ba ma ki ki dup lah ban nang pynphriang ïa ka khubor babha ha u paidbynriew baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long khuid kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shynshap ha nga, ki mong khun jong pha, ha ka dohnud jong nga pynthymmai ïa nga. Jong U Jisu ha ka kti jong ka. Ha kane ka jingmaïa ngin buh jingthmu kyrpang na ka bynta baroh ki briew ha satlak ka pyrthei ba kin kylla kaba mut. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba mynnyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar pa nga, ki dynmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaïa kaba hynñiew, to ngi puson shaphang ïa ka met ïap jong U Jisu la tep ha ka jingtep bathymmai. Ha kane ka jingmaïa, to ngin aiti ha ka Maria Theisotti na ka bynta ka jingsuk ha ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyrteng kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai. Ka burom ha U Kpa, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar pa nga, ki dynmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga pynthymmai ïa nga. Sngewbha dem khohsiew. Ka Litany jong ka Kmie ba sngewsynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Blei Kpa na bneng. To isynei ïa ngi. Ko Blei Khun Nongpynim ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ko Blei Mynsiem Bakhuid. To isynei ïa ngi. Ko Trinity Bakhuid, uwei U Blei. To isynei ïa ngi. Ka jubab ka long, to duwai na ka bynta jong ngi. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria bakhuid ba la pun khlem pop tynrai. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bakhuid jong U Blei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Khrist. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Nongpynim. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba isynei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba shitom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngew marwei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba shah kyntait. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba la dung dohsum ka jingsngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki martyr. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie kiba shem jynjar. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingtngen kiba sngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongïarap ïa kiba duk. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongïada ïa kiba la shah ïehnoh beiñ. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongkynpham ki riewkynthei bad ki khunswet. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkoit kiba pang. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkyrmen kiba shitom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jaka rieh ki nongpop. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkyrmen kiba duh jingkyrmen. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingisynei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ka jubab ka long, pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingduk jong pha ha shyngkhuid ha Bethlehem. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingsngewsih jong pha haba ïathuh lypa u Simeon. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingphet rieh ba sngewsih jong pha sha Egypt. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingkhuslai jong pha haba pha wad ïa u khun ba la jah ha temple. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingkhuslai jong pha haba pha ïohi ïa u khun ba la shah ban beiñ. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingtieng bad ka jingkhuslai haba u khun jong pha u shah kem. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingshitom jong pha haba la pynlong da ka jingshet kylla u Judas bad ka jingkren u Petrus. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingïakynduh ba sngewsih bad u Jisu ha ka lynti diengphna. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jinglanot bad ka dohnud jong pha ka shitom haba shah sahnarphna u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingpisa bad ka jingïap u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka waitlam ka jingsngewsih kaba sam lyngba ka dohnud jong pha haba ki la dung ïa Jisu da u sum. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jinglynñiar ïa ka met ïap u khun jong pha uba thiah ha shah dem jong pha. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingsngewsih bakhraw ka jingtep u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ki ummat ba tuid na ka bynta u khun ba ïeit eh jong pha. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingpyndem jong pha ha ka mon jong U Blei ha ka jingsngewsih baroh, ko Syiem ka jingsuk. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Ka jubab ka long, ngi shaniah ha pha. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingtynjuh jong ngi baroh. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingpang jingshitom jong ngi baroh. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingsngewsih bad jinglanot jong ngi. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingdonkam bad ka jingkyrduh jong ngi. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingtieng bad jingma. Ngi shaniah ha pha. Ha tmier ka jingïap. Ngi shaniah ha pha. Ha ka sngi shah bishar. Ngi shaniah ha pha. Ko Khun langbrot U Blei ba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. To map ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei ba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. To sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei ba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. To isynei ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu Khrist ba ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong me, kaba la shah dung da ka waitlam ka jingsngewsih ïa ka jingshah shitom jong me, ban kyrpad ba men isynei ïa ngi mynta ha ka por bad ka jingïap jong ngi. Amen. Kiba kwah ban buh ki jingthoh na ka bynta ban tyrwa Mass, ki don ka kriah hangtei hadien, sngewbha buh hangtei hadien. Dang wan buh re shane shakhmat. Lada phi ïohi ïano ïano ba ki dang wan, sngewbha ong lem ïa ki ban buh hangtei hadien. Ka don iwei i kot kaba ngi shu ïoh tam, don iwei ba ïoh tam, kaba la thmu ban phah tyrwa Mass. Te ka kyrteng ka long, na bynta ka sngi kha jong u John Vianney Lamare. Te une u trai jong kane sngewbha ban ym khuslai shuh mynta, ngi la ïoh ma ngi. Te ngin sa pynbuh ïa kane ha jaka ba dei ban buh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Sngewbha ïeng. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ki ryngkang jong ngi kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Wat ïalam ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Isaïah 25, dkhot kaba nyngkong, ka ong, Ko Kynrad, me dei U Blei jong ngi. Ngan kyntiew burom ïa me, ngan ïaroh ïa ka kyrteng jong me, naba me la leh kiei kiei kiba phylla, kiba me la mutdur naduh mynbarim, kiba ïaineh bad kiba shisha. Lyngba kane ka mat puson, lyngba kane ka kitab Isaïah, lyngba kane ka lynnong 25 dkhot 1, ka kyntiew, ka pynkyndit bynriew ïa ngi, ka pynpuson ïa ngi ba U Kynrad, ko Kynrad, me dei U Blei jong ngi. Ko Kynrad, me dei U Blei jong ngi. Ngan kyntiew burom ïa me ha kane ka por, ko hynmen ko para baieit. Nga khot nga wer ïa phi iwei pa iwei ba ngin ïaroh burom ïa U Trai Kynrad jong ngi. Kumjuh ruh haba ngi puson ha kitab Salm 35, 1 bad 3, ka ong, ale ngin ïa rwai ïa U Trai, to ngin ïa risa kmen ïa u mawsiang nongrim jong ngi. Te ha kane ka por, ko hynmen ko para baieit, nga khot nga wer ïa phi iwei pa iwei ba ngin ym dei ban pyrkhat ei ei, ngim dei ban lehraiñ. Hynrei ngin dei ban ïaroh ïa U Trai. Lehse don hapdeng jong phi kiba dang shu wan mynta, ki bym pat ju mlien ïoh, lehse ki don kiba peit ïa kiwei. Hynrei nga kyntu ïa phi ba ym dei phin peit ïa kiwei, hynrei phin leh ïa lade na bynta ka burom ka jong U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ïaroh ïa U Jisu. Jisu. Haleluia. Haleluia. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Hale, hale, haleluia. Haleluia, Hosana. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Hale, hale, haleluia. Hale, hale, haleluia. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Sngewkmen em? Sngewkmen. Tangba phi leh kumba dom. Rki khyndiat seh. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ta ka dur khmat ba phuh samrkhie ngi dei ban ïaroh ïa u Jisu. Lada ngi ïaroh ïa u Jisu da ka jingdom, ïoh lehse u Jisu um sngewbha na bynta jong ngi. Kane ka taïew ban wan ka dei taïew aïu, phi kynmaw ne em? Taïew aïu? Taïew bakhuid. Te nga kyrpad ïa phi, da kaba ngi phuh samrkhie ba ngin ïaroh ïa U Trai. Te mynta ngin thap kti, da ngin pynkhih lang ïa sha ka mon sha ka diang. Biang ne em? Biang ne em? Biang ne em baroh? Biang ne em baroh? Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Da ngin thap kti baroh, ngin khih sha ka mon sha ka diang. Baroh sha ka mon sha ka diang, ngin khih baroh. Ngin leh lang baroh. U Blei u ïeit ïa ngi, wat la ngim long ei ei, wat la ngi long ki nongpop. U Blei u ïeit ïa ngi, U Blei u ïeit ïa ngi, wat la ngim long ei ei, wat la ngi long ki nongpop. U Blei u ïeit ïa ngi, U Blei u ïeit ïa ngi, U Blei u ïeit ïa ngi, wat la ngim long ei ei, wat la ngi long ki nongpop. U Blei u ïeit ïa ngi. Nga sngewkmen ba nga long jong U Jisu. Nga sngewkmen ba nga long jong U Jisu. Nga sngewkmen ba nga long jong U Jisu. Haleluya, ïaroh ïa U Trai. Nga sngewkmen, nga sngewkmen ba nga long jong U Jisu. Nga sngewkmen ba nga long jong U Jisu. Nga sngewkmen ba nga long jong U Jisu. Haleluya, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, amen, amen. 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 Haleluya, ïaroh ïa U Trai. Nga sngewkmen, nga sngewkmen ba nga long jong U Jisu. Nga sngewkmen ba nga long jong U Jisu. Nga sngewkmen ba nga long jong U Jisu. Haleluya, ïaroh ïa U Trai. Ai nam ïa U Trai. Ai nam ïa U Trai, amen. Ai nam ïa U Trai, amen, amen. Ai nam ïa U Trai, amen, amen. Ai nam ïa U Trai, amen, amen. Haleluya, ai nam ïa U Trai. Nga sngewkmen, nga sngewkmen ba nga long jong U Jisu. Nga sngewkmen ba nga long jong U Jisu. Nga sngewkmen ba nga long jong U Jisu. Haleluya, ïaroh ïa U Trai. Mane ïa U Trai, mane ïa U Trai, amen, amen. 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 Mane ïa U Trai, amen. Mane ïa U Trai, amen, amen. Haleluya, mane ïa U Trai. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me, kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu Nongpynim jong nga. Jisu, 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 Jisu Nongpynim, Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu Nongpynim jong nga. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Haleluya. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Haleluya. Ngi ïaroh ko Pa, Haleluya. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, Haleluya. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, Haleluya. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, Haleluya. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, Haleluya. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, Haleluya. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, Haleluya, Haleluya. Haleluya, Haleluya, Haleluya. Haleluya, Haleluya, Haleluya. Haleluya, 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 Haleluya. Haleluya, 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 Haleluya. Haleluya, Haleluya, Haleluya. Haleluya, Haleluya, Haleluya. Haleluya, Haleluya, Haleluya. Haleluya, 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 Haleluya. Haleluya, Haleluya, Haleluya. Haleluya, Haleluya, Haleluya. Haleluya, Haleluya, Haleluya. Haleluya, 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 Haleluya. Jisu, Haleluya, Haleluya, Haleluya. Jisu, Haleluya, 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 Haleluya. Oh, Haleluya, Haleluya, Haleluya. Jisu. Haleluya. Oh, Haleluya, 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 Haleluya. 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 Jisu, Haleluya. Oh, Haleluya. Oh, Haleluya. Jisu. Ngin khapbriew bad ki khmat jong ngi. Lehse don napdeng jong ngi kiba mynta ki dang pynkhreh na bynta ka sakramen ka jingpynïasuk ban bor shuh shuh na U Jisu, ko hynmen ko para ba ïeit. Ïa lehse don napdeng jong ngi kiba la dep ban phla ïa la ki jong ki pop ki sang. Nang puson shuh shuh ha U Jisu. Namar kynmaw, ko hynmen ko para ba ïeit, ki ma ngi ba ki dei tang kito kiba ma ngi ngi ju mlien man ka por. Hynrei kham bun, ko hynmen ko para ba ïeit, kiba ma ngi ngim poi pyrkhat la kita ki dei ne em ki pop. U Philip, haba ngi pule na Gospel jong u Ïoannis 14:8, u Philip u la ong ha u, ko Kynrad, to pyni seh ha nga, to pyni seh ha ngi ïa U Kpa. Tang katta ba ngi donkam. Hynrei U Jisu u la jubab, u la ong, uta uba ïohi ïa nga, u ïohi ïa U Kpa. Namar ma nga nga long ha U Kpa, U Kpa u long ha nga. Ko hynmen ko para ba ïeit, kumba u Philip u la ong ha kane ka por, ko Kynrad, to pyni ha ngi, to pyni seh ha ngi ïa U Kpa. Ngi ruh, ko hynmen ko para ba ïeit, to ngin ong ha U Jisu ha kane ka por, ba ngin pan ïa U Jisu ban ong, ko Kynrad, to plie ki khmat ka dohnud jong nga. Plie ki khmat dohnud jong nga. Pan, ko hynmen ko para ba ïeit. Pan, ko hynmen ko para ba ïeit. Kumba u Philip, kumba u Philip u pan ha kane ka por, ngin pan na U Jisu, ko Jisu, to plie ïa ki khmat jong ka dohnud jong nga. To plie ïa ki khmat jong ka mynsiem ka jong nga. Ong ïa U Jisu, ko Jisu, nga kwah ïohi eh ïa me. Khamtam ngi la jan eh ban rung ha ka taïew bakhuid. Hato ngi long ba la pynkhreh ne em ha khmat jong u Jisu? Kitab Salm 30 dkhot 2 ka ong, A Trai, nga la khrang ban ïoh jingïarap, bad me la pynkhiah ïa nga, ko Blei jong nga. Da kaba ma ngi ngin puson jylliew, ko hynmen ko para baieit, ha kane ka por, ong ïa u Jisu, ko Jisu, to plie ïa ki khmat ka dohnud ka jong nga. Nga da thrang eh ban ïohi ïa me, ko Jisu. Ai ba ki kam phylla ki jong me, ai ba ma ngi ngi lah ban ïohi ïa ki kam phylla ki jong me, ba ngin nang roi ha ka jingngeit ka jong ngi, ba ngin nang sngewthuh ka jingngeit ka jong ngi. Pan, ko hynmen ko para, na u Jisu ha kane ka por. Plie ki khmat dohnud jong nga, Trai. Plie ki khmat dohnud jong nga, nga kwah ïa me. Nga kwah ïa me. Plie ki khmat. Plie ki khmat dohnud jong nga, Trai. Plie ki khmat dohnud jong nga, nga kwah ïa me. Nga kwah ïa me. Ban ïa me, U Blei kyntiew, tyngshaiñ ha ka burom Blei jong me. Theh sei ka bor bad jingïeit ba ngin rwai holy, holy, holy. Ngin rwai bakhuid, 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 bakhuid. Ngin rwai bakhuid, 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 bakhuid. Nga kwah ïa me. Ko hynmen ko para baieit, to ngin rwai. La ngim nang ban rwai, hynrei ngin puson ïa ka jingrwai. Ngin puson ïa kane ka por ba u Jisu un plie ïa ki khmat jong dohnud jong ngi, ba ma ngi ngin ïohi ïa u Jisu ha kane ka por. Ko hynmen ko para, ngin aiti kyrpang ïa u Jisu da ba ngin buh ïa ka kti jong ngi ha shadem. Ngin pan ïa u Jisu ba u Jisu un plie ïa ki khmat jong dohnud jong ngi, un plie ïa ki khmat jong ka mynsiem ka jong ngi. Plie ki khmat dohnud jong nga, Trai, oh. Plie ki khmat dohnud jong nga, nga kwah ïa me. Nga kwah ïa me. Plie ki khmat jong nga. Plie ki khmat dohnud jong nga, Trai. Plie ki khmat dohnud jong nga, nga kwah ïa me. Nga kwah ïa me. Ban ïa me, U Blei kyntiew, tyngshaiñ ha ka burom Blei jong me. Theh sei ka bor bad jingïeit ba ngin rwai bakhuid, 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 bakhuid. Bakhuid, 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 nga kwah ïa me. Nga kwah ïa me. Nga kwah ïa me. Haleluya. Jisu. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu. Haleluya. Jisu. Haleluya. Trai, nga donkam, oh, nga donkam. Man ka por, man ka por nga donkam u nongïada bahok tam, u bahok tam, ko Trai, ko Trai, ïa me nga donkam. Trai, nga donkam, Trai nga donkam, O nga donkam. Man ka por, man ka por nga donkam. U nongïada, u nongïada, u bahok tam, u bahok tam. Nga donkam. Lord, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you every hour. Every hour I need you. My one defense, my one defense, my righteousness, my righteousness. Oh God, oh God, how I need you. Lord, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you every hour. Every hour I need you. My one defense, my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. My one defense, my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. U nongïada, u nongïada, u bahok tam, u bahok tam. Ko Trai, ko Trai, ïa me nga donkam. U nongïada, u bahok tam. Ko Trai, ïa me nga donkam. Ko hynmen ko para ba ïeit. Hato ngi donkam ne em ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ngi? Hato ngi donkam ne em ïa u Jisu ban wan ban synshar ïa ngi ha ka jingim ka jong ngi? Pan ïa u Jisu ko hynmen ko para ba ïeit. Pan ïa u Jisu. Ba u Jisu un pynthied lynti ïa ngi. Ba u Jisu un kyrshan bor ïa ngi ha ka jingtlot jingduna ka jong ngi. Haba ma ngi ngi wan ha kane ka jaka, ha kane ka por, ha kane ka ïing kyntang, ka ïing sad, ka ïing synun. Ko khun lyngdoh, ko khun syiem. Ha khmat jong u Jisu u pdiang ïa ngi. Hapdeng ka jingtlot jingduna jong ngi, ïa bteng ba ngin duwai, ba ngin rah ïa ki kti jong ngi sha jrong, ba ngin pyrta sha u Jisu, ba ngin ïaroh lang ba ki sur ki jong ngi, lang ba u thylliej jong ngi ha kane ka por. Oh, haleluya. Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Jisu. Oh, ko Jisu. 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 Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Jisu. Jisu. Ki apostol, haba ngi pule na Ki Kam jong ki Apostol 4:31, ki la ainguh, ki la duwai, pynnon burom ïa u Jisu. Ki Kam jong ki Apostol 4:31. Ka ka pynpuson ïa ngi, ki ong shaphang ba ki apostol ki la dep duwai, ki la ainguh ïa U Blei, ki ong ki tang shu dep duwai, ka ïing ha kaba ki la ïakynduh lang ka la khynñiuh. Ki la dap baroh da ka Mynsiem Bakhuid. Ki la dap baroh da ka bor u Mynsiem Bakhuid. Bad ki la sdang ban kren da ka jingshlur ïa ka khubor jong U Blei. Ko hynmen ko para, ma ngi ruh ha kane ka por ngin thrang ïa u Mynsiem Bakhuid. Ngin thrang, ngin pan bor. Ai u Mynsiem Bakhuid u wan ïar halor jong ngi kum ka dieng, kum ka thylliej dieng, kum ka wahduid, kum ka lyer bah. Ngin thrang da ka jingshitrhem ka jong ngi ba ngin khot ïa u Mynsiem Bakhuid. Ai ba kiei kiei kin wan lyngba ka jingpyrsad jong u Mynsiem Bakhuid. Ai ba kiei kiei kiba ma ngi ngin sa ïohsngew kin wan lyngba ka jingpyrsad jong u Mynsiem Bakhuid. Thrang ko hynmen ko para ba ïeit. Thrang na u Jisu, ba u Jisu un phah ïa u Mynsiem Bakhuid hapdeng jong ngi. Kumba kine ki apostol ki la duwai ha ka haduh ba kata ka kamra kaba ma ki ki la pyndonkam ka la khynñiuh. Ha kane ka ïing mane jong ngi, ha kane ka por, kane ka ïing kaba ma ngi ngi pyndonkam khynñiuh lyngba ka jingwan jong u Mynsiem Bakhuid hapdeng jong ngi. Da kaba ma ngi ngin thaw kti haba ngi khot ïa u Mynsiem Bakhuid ha kane ka por. Ai ba u Jisu un phah shisha ïa u Mynsiem Bakhuid hapdeng jong ngi iwei pa iwei ha kane ka por, kane ka khyllipmat. Ko hynmen ko para ba ïeit. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Jisu wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan. Wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan. Wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan. Wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan, wan Jisu Khrist wan. Jisu Khrist wan, Jisu Khrist wan, Jisu Khrist wan, Jisu Khrist wan. Wan Mynsiem, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan, Mynsiem Bakhuid wan. Kum ka dieng wan hiar halor jong ngi, kum ka lyer bah to wan beh ha ngi, kum thylliej dieng to wan hiar ha ngi, kum ka wah to wan tuid ha ngi, kum ka dieng. Kum ka dieng wan hiar halor jong ngi, kum ka lyer bah. Ai ka bor jong me nang pynhiar halor jong ngi, jong me. Ko Mynsiem kum ka wahduid, pynkhuid, pynkyntang ïa ngi, kum ka dieng. Lailur ïa ngi na baroh ki jingtngit jong ka pop, na ka bor jong u bymman, na ka bor jong u ksuid, na ka bor jong ka jingteh jingkum, na baroh ki jingsniew kaba bit ïa kine ki khun. Ko Jisu ba ïeit, ai ka jingshai. Haleluya. Jingshai. Haleluya, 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 haleluya. Ko Trai Jisu, shimti pura ïa baroh kine ki khun. Ai ka bor jong me nang ban hiar halor kine ki khun. Ai ka jingisynei jong me nang ban hiar halor kine ki khun. Haleluya. Ko Jisu ba ïeit, ha ka kyrteng jong me, da ka bor ka thiah jong ka jingkyntang lyngdoh bad ka jingpynshlei halor jong nga, nga theh, nga dumok bad nga beh ïa baroh jait ki jingpang, ki jingshitom, ki jingmit, ki jingkut kaba kine ki khun ki mad ha ka mynsiem jong ki, ha ka mynsiem jong ki. Ha ka kyrteng jong u Jisu Nasaret. Amen. Ai ka bor jong ka jingsniew, bor jong jong ka bymman, bor jong ka jingkhuid, nga phet kra mynta. Nga kren ka jaka, na baroh ki khun kiba don hangne, na baroh ki khun kiba tur ban kylla ïa ki pop. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ha ka kyrteng jong U Jisu Nasareth, ai ka bor jong ka bymman phet kra mynta. Haleluya, haleluya. Amen, haleluya, haleluya. Amen. Amen, haleluya, haleluya. Amen. Amen, haleluya, haleluya. Amen. Amen, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Oh, to ngin pyrta jam ïa U Jisu. To ngin ïaroh jam ïa U Jisu. U Jisu un phah ïa u Mynsiem Bakhuid hapdeng jong ngi. U wan ban synshar ïa ngi, ai ba kane ka ïing ka khynñiuh lyngba ka jingwan jong u Mynsiem Bakhuid. Lyngba ka jingïaroh jong ngi ngin khot ïa u Mynsiem Bakhuid kane ka por. Ko hynmen ko para bangeit, ngin ïaroh jam ïa U Jisu kane ka por. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Jisu, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Jisu, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. To pyllait lut ïa jingim jong ngi. To pyllait lut ïa jingim jong ngi. To pyllait lut ïa jingim. Pyllait lut ïa jingim. Pyllait lut ïa jingim jong ngi. To pyllait lut ïa jingim. Pyllait lut ïa jingim. Pyllait lut ïa jingim jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Balei phi sngew tlot ne? Ym don bor shuh. Haleluya. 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 Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Haleluya. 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 Nga don kawei ka jingkyrpad ïa ki kynnarit, nga tip kynnarit baroh ki long kiba sbun, ki long kiba kohnguh, ki long kiba tipsngi. Bad kynnarit kiba shong ha ki shuki, sngewbha ban wan shong ne hapdeng. Ai noh ïa kiba kam rangbah ïa ka jaka. Ki kmie ki kpa, wat nym tieng ban duh ïa ki khun, kin sa don hangne hapdeng. Te phah noh ïa ki khun jong phi ban shong hangne, ai noh kiba kam rangbah namar bun ki briew ki dang ïeng habar, ba kin dup ïoh ban rung ruh. To pyllait noh ïa ki khun jong phi ban wan shong hangne. Kynnarit wan mareh shane sha ka pdeng. To ai jaka. Kito kiba kwah hangne ruh don kawei ka bench kaba tylli. Volunteers, sngewbha wan buh noh ïa ki briew hangne ruh namar kawei ka bench baroh kawei la tylli. To pyndap noh ïa ki jaka. Kito kiba don habar ruh sa wan. Kynnarit baroh wan shane. To ai lad noh ïa ki kmie ki kpa jong phi ïa kiba kam san. Te phin sa ïoh jingkyrkhu arshah haba phi leh kumne mo. U Jisu un sa kyrkhu ïa phi kynnarit. Shong noh ha kita ki shiliang. Kam khlui ruh ma phi ruh. Very good. Don bun ki khynnah kiba kohnguh. To ngin tap kti na bynta ki khynnah kiba dang kohnguh. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Haleluia. Ko hynmen ko para, dang biang jaka hangne, kawei ka bynta wan shane shakhmat. Wan hajan u Jisu, kito kiba ban jan bad Jisu, wan shane shakhmat, wan shong. Sngewbha ban shong. Nga pdiang burom ïa phi baroh ha kane ka sngi. Bad kane ka long ka sngi kaba kyrpang. Namar kane ka long ka convention kaba pynkhreh ruh ïa ngi ban rung sha ka taïew bakhuid. Naduh lashai ngi dang rung ha ka taïew bakhuid. Namar lashai ka sngi ka dei ka sngi U Trai sla tlai. Bad ka bor U Trai ka dang trei bor bha hapdeng jong ngi. Namar ym don kiwei pat ki bor lait noh ïa ka bor jong ka jingshah shitom jong U Jisu. Jingshah shitom jong U Jisu Khrist ka pyllait lut ïa ka bor jong u bymman. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ha ka convention ba la dep ngi la puson jylliew shaphang Mister Mano. Shaphang jong no ngi la puson ha ka convention ba la dep? Mister David. U syiem uba khraw jong u paid Israel. Ba ngi la ïohi kumno u la im, wat lada ba u long u syiem uba khraw. Wat ïa ka kyrteng jong u David, kaei ka jingmut ka kyrteng jong u David? Kaei ka jingmut jong ka kyrteng David? Uba ïeit jong U Blei. Uba ïeit jong U Blei. U David, kyrteng kaba mut, kito kiba don ka kyrteng David, phi dei ban sngew sarong. Kaei ka jingmut jong ka kyrteng jong phi? Ba ïeit, ba ïeit jong U Blei. Te na kata ka daw, haba U Blei u la pynpaw ïa ka burom jong u khun jong u ha wah Jordan, kumno u la pyrta na bneng? Peit ha khmih, une u long u khun ba ïeit jong nga. U David u long u khun ba ïeit jong U Blei. U Jisu u long u khun ba ïeit jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Lada u David u long u khun ba ïeit jong U Blei, u khun jong u David ruh Solomon u la long u khun ba ïeit jong U Blei. U Solomon, ka kyrteng jong u Solomon ruh ka long, ka jingmut ka long uba ïeit jong U Trai. Uba ïeit jong U Trai. Mynta phi da sngewthuh kano ka dur U Jisu u la ïoh ïa kane ka kyrteng bad ka burom haba U Blei u la pynbna na bneng. Ha khmih, une u long u khun ba ïeit jong nga. Namar ngi ngeit bad ngi puson U Jisu u dei u khun jong u David. Yes or no? Hooid ne em? U dei u khun jong u David. Bad U Jisu u long u khun jong U Blei. U Blei u la ïeit ïa u David haduh katta katta. Lada U Blei u ïeit haduh katta katta ïa u David, lada U Blei u la ïeit haduh katta katta ïa u Solomon, ïa ngi ruh kumjuh. Ïaroh ïa U Trai. Mano ba lah ban ong kaei ka kyrteng jong u Solomon? U Solomon don ar tylli ki kyrteng. Solomon ka long ka kyrteng ba la ai da u Syiem David. Hynrei u prophet Nathan u la ai kawei pat ka kyrteng ïa u Solomon. Kaei kata ka kyrteng? Mano ba lah ban jubab? Solomon don ar tylli ki kyrteng. Solomon ka dei ka kyrteng ai da u pa David. Da kawei pat ka kyrteng ai da U Blei. Kaei kata ka kyrteng? Kaei ka kyrteng? Jedidia. Jedidia. Kane ka long ka kyrteng ba ai da u prophet Nathan. Jedidia. Jedidia ka mut aïu? Beloved of the Lord. Jedidia kaba mut beloved of the Lord. Mut kajuh ka jingmut. Khun ba ïeit jong U Blei, u khun ba ïeit eh jong U Blei, Jedidiah. Dei ha ka Hebrew, kyrteng Hebrew, lehse don kiba ong Yedidia, compare, hynrei spelling ka long Jedidiah. Kaba mut, u khun ba ïeit eh jong U Blei. Mynta phi la sngewthuh ïa ka jingïasyriem bad u Jisu, bad u David, jingïasyriem bad u Solomon. U khun jong u Solomon, u khun jong u Solomon, bad u khun jong U Blei. U khun jong u David u long Solomon, u khun jong u David u long ruh u Khrist. U Jisu u long u khun jong u David, namar la kha ïa u Jisu na ka jait, na ka ïing ka sem jong u David. U Solomon u long u khun jong u David, u Jisu u long u khun jong u David. U Jisu u long Jedidiah. Sngewthuh ne em? Phi sngewthuh? U Jisu u long Jedidiah. Jedidiah. Beloved. U khun ba ïeit eh jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Te mynta ngi lah ban sngewthuh balei U Blei u la pynsawa ïa ka sur na bneng. Une u long u khun ba ïeit eh jong nga. U Solomon u long u khun ba ïeit eh jong u. U David u long u khun ba ïeit eh jong u. Mynta u Jisu u long u khun ba ïeit eh jong u, beloved of the Lord. Lada u Jisu u long u khun ba ïeit eh jong u, lada u David u long u khun ba ïeit eh jong u, lada u Solomon u long u khun ba ïeit eh jong u, Jedidiah, ma ngi pat te ngi long aïu? Ngi pat ngi long u khun ba kumno? Ma nga bad ma phi ngi long ki khun kiba kumno? Jubab? Hato long khun ba ïeit eh jong U Blei ne khun ba ïeit eh jong no jong no? Phi long khun ba ïeit eh jong no? Te kane. Are you all sure? Hato phi long khun ba ïeit eh jong U Blei? Hato phi long khun ba ïeit eh jong U Jisu? Ne phi dei ki khun ba ïeit eh jong no? Whose beloved are you? Whose beloved are you? Khun ba ïeit eh jong no ma phi? Mynta ngi lah ban sngewthuh balei ngi don ka jingtlot, balei ngi don ka jingduna, namar ngim pat long u khun ba ïeit eh jong U Blei, jong U Khrist. Ngi pyrshang ban long ki khun ba ïeit eh jong no jong no. Baroh shi jingim jong ngi, ngi pynlut ïa ka por jong ngi ban long ki khun ba ïeit eh jong no. Whose beloved are you? Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ngi pyrshang ban long u khun ba ïeit eh jong U Blei. U David, u khun ba ïeit eh jong U Blei, u la leh pop, ngi la ïohi. Namar u la klet ban ïaleh ïa ka tma, nga la kdew ha phi mynnin convention, u la klet ban ïaleh ïa ka tma, u la jaituh ban ïaleh tma. Ïa ki khun ba ïeit eh jong U Blei, haba ki kylla long kiba jaituh ban ïaleh ïa ka tma pyrshah ïa u bymman, kin poi sha ka kti jong u bymman. Uno uno u khun, kino kino ki khun, haba ki kylla jaituh, ka don ka jingma ha khmat jong ki. Sngewthuh? Bun hapdeng jong ngi, don hapdeng ba bun jait ki jingsngewsih, namar ngi la sangeh ban ïaleh tma. Ha ka jaka ban ïaleh tma, ha ka por ba dei ban ïaleh tma, ngi la thiah. Ngi la shangkai. Ngi la kheiñ sting ïa U Blei. Ha ka jaka ban mane ïa U Blei, ngi la phet jngai na U Blei. Kaei ka jingma? U bymman un shim ïoh kabu halor kum kita ki khun kiba jaituh ban ïaleh ïa ka tma. Ta ka jingim jong ngi Khristan ka long ka story, ka long ka khana shaphang ka jingïaleh tma. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ka por lynti Lent ka long ka jingïaleh thma. Por Lent ka long ka por jong ka thma. Mynta ka la jan kut ïa ka por Lent. Taïew bakhuid ka long ka jingpynkhreh ban attack khadduh. Attack khadduh. Ngi la pynkhreh sawdong, mynta ngi la poi sawdong jong ka khynroo jong u bymman. Mynta ngi dei ban sdang ïa ka final attack. Final attack. Ha ka thma kaba ki ri ki ïaleh pyrshah kawei ka ri, suki pa suki ki tur shajan ïa ki nongshun. Sngewthuh ne em? Nangta yn sa ïoh hukum na u captain, attack. Bad nangta ki shipai kin ïoh jingshlur. Bad ha kata ka thma bajur, kiba shlur kin sa jop, ïa kiba tieng kin sa kyllon, ïa kiba tlot kin sa kyllon. Taïew bakhuid ka long ka por ban attack ryngkat bad u Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ka jingkylli jong nga ka long, hato phi la pynkhreh na ka bynta kane ka thma? Kumno phi la pynkhreh na ka bynta kane ka thma ba? Taïew ban wan ka long ka thma ba. Big battle, big battle. Phi la pynkhreh na ka bynta kane ka thma ba? Ne phi shu khein sting? Phi ap ïa ka sngi resurrection, jingmihpat u Jisu, ban bam doh, ban tied kam bun doh. Mynta ruh phi dang bam doh. Ha ka sngi jingmihpat jong u Jisu, sngi burom Paska, phin sa tied kam bun. Bad phi ong ngi attack ïa ka doh. Ngi attack ïa ki siar. Don ki rangbah ki ong ngin attack ïa ka bilor kiad, namar u Jisu la mihpat na kiba ïap. Ka long ka victory. Hynba kito kiba die kiad, kiba leh pop ha ka sngi burom Paska, ki long kiba la rem lypa. Sngewthuh ne em? Kiba khein sting, kiba khein sting ïa kane ka jingkoit ka jong U Blei, bad ki ngop ha ka jingawria jong ka pyrthei, kim dei kiba jop. They are defeated people. Sngewthuh ne em? Mano ba rakhe ïa ka sngi burom Paska, ïa ka sngi burom Christmas da kaba die kiad? Ki briew kiba la rem lypa. Kiba la rem lypa. Kiba jop kin kyntait ïa ka jingtynjuh jong ka pyrthei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Te kumno ngin ïaleh ïa ka thma ba mynta? Da kaba kiar na ki jingsniew. Ha ka kitab Genesis ngi ïakynduh uwei u rangbah, u rangbah uba la ïaleh ïa ka thma bad U Blei, u long Abraham. U Abraham u la ïaleh ïa ka thma da ka suloi jong ka jingngeit. U la don ka suloi ba khlaiñ ha ka kti jong u. Bad u la ïaleh ïa ka thma ba. U la ïaleh ïa ka thma ba da ka suloi jong ka jingngeit. Mynta bun ki khun Khristan Katholik ha kane ka juk kaba mynta kim don shuh ïa kata ka suloi jong ka jingngeit. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Haba u Abraham u la don ka jingngeit, u la kloi ban aiti ïa lade, u la ïehnoh kawei hadien kawei pat ka jingkwah jong u. Khadduh khadwai u Lot, u bakha jong u, u Lot u la ong, ka la don ka jingïakajia hapdeng jong ngi. Ha ka kitab Genesis kaba 13 ngi ïohi ïa kane khyndai ter ter. U Abraham u la ïohi ka la don ka jingïakajia hapdeng ki shakri jong u Lot bad u Abraham halor ka spah. Bad u Abraham u la khot ïa u Lot, ko para, wan shane, peit. Nga ïohi ba don ka jingïapher jingmut hapdeng jong ngi. Nga ïohsngew shaphang ka jingïaleh hapdeng jong ki shakri jong ngi. Ym long kumne, ngi hap ban pynïasngewkynnoh, ngi hap ban wanrah jingsuk hapdeng jong ngi. Leh kumne. Peit ma phi, shim ïa ka pali nyngkong ma phi, peit ïa kane ka thaiñ baroh kawei, ïa ka tor Jordan, ïa ka ri tor Jordan, Jordan Valley, peit ïa ka Jordan Valley. Katba nang ïohi ma phi, phi peit. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, sngewbha ban shong. Namar ka lip ka light kam myntoi ba nga pyrta. Phi ruh phim ïohsngew bad kan pait ryndang jong nga. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, ngi la ïohi u Abraham um shym la kwan ïa lade. Haba u Lot u la ong, ngan shim noh ïa ka ri tor Jordan. U la ong, lada phi kwah ïa ka sha ka mon, shim ma phi. Lada phi kwah ban leit sha ka mon, shim ma phi. Hynrei Mar pyrshah ïa kaba phi jied, ngan jied. Lada phi jied sha ka liang ka mon, shim. Ngan sa shim ïa kaba ka diang. Bad u Lot u la peit da ki khmat kwan jong u. U la peit da ka khmat brai jong u. Bad u la ïohi ïa ka ritor Jordan ka long ka jaka ba dap da ka um. Bad u la sngewthuh ha ka jingmut nongrep jong u ba kan seisoh shibun ïa ka ritor Jordan. Bad u la ong ïa u Abraham, ngan sa shim ma nga ïa ka ritor Jordan. Abraham ong, to khun phi shim, ngan sa shim ïa kane ka jaka kaba tyrkhong kam lei lei, namar ngam shym la wan da ka bor la jong, hynrei nga la wan da ka bor jong ka jingngeit. Nga ngeit ha uta uba la khot ïa nga. Nga la tip bad nga ngeit bad uta uba la khot ïa nga un seisoh shibun wat na kane ka ri ba tyrkhong bad kane ka ri shyiap. Phi shim ma me ïa ka jaka ba don um bad ka jaka ba seisoh. Ngi tip ïa ka story, ïa ka khana, ka duh ka duwai ka la jia kumno. Dei ne ym dei? Haba U Blei u la kyrkhu ïa u Abraham, haba Abraham u la ïaid ryngkat bad ka jingngeit, ym dei da ka bor la jong, U Blei u la pynseisoh ïa ka jingim jong u. Bad uta u Lot uba la jied ïa ka ritor Jordan ba dap da ka um bad ka khyndew ba seisoh, ka kylla long ka jaka mluh. Ka kylla long ka jaka ba tim. Ka kylla long ka jaka Sodom bad Gomora. Ko hynmen ko para, ngim dei ban long ki briew ba shaniah da la ka bor la jong. Ngi dei ban long ki khun kiba shaniah ha ka bor jong U Blei. Kiba shaniah da ka bor jong U Blei. Kin ym seisoh lano lano ruh. Lada ngi ïaid khlem Blei, ka jaka ba ngi don, ka ïing ba ngi don, ka jingim ba ngi don, kan kylla long ka jaka ba tim, ïa ka jingim kaba tim, ïa ka jaka ba tyrkhong, bad ka jaka jong ka pop. Ki briew khlem Blei kin kylla long ki briew ba la tim. Sngewthuh? Ki briew khlem Blei ki long ki briew ba la tim lypa, la jot lypa. Lot u la jied ïa kaba bha tam jong ka pyrthei, hynrei ïa kaba bha tam jong ka pyrthei khlem lah ban kyrshan ïa u. Don bun ki khun kiba shong hangne, ki kloi, ki wad ban thied, ban jied ïa kaba bha tam jong ka pyrthei. Katdu katduwai ki shong da kaba jaw ummat. Sngewthuh? Kiba pynlut ïa ka por ka khyndew. Kiba pynlut ïa ka spah ka phew na ka bynta kaba bha tam. Kin jaw ummat katdu katduwai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kaei kaba bha tam kaba ngi dei ban don? Kaei kaba bha tam kaba ngi dei ban don? U Blei, U Blei, U Jisu ha ka jingim. Kaba bha tam ka long ngi kylla long kiba ïeit jong U Blei. Beloved of Jesus. Kaba bha tam, ka spah ba bha tam kaba ngi dei ban don, ngi iwei pa iwei ngi kylla long kiba bha tam jong U Khrist. Beloved jong U Khrist, ba ïeit jong U Khrist, ba ïeit jong U Khrist. U Abraham u long ba ïeit jong U Blei. Bad haba U Blei u la ong, ko Abraham, rah ïa u khun jong me, ïa uba me la ïoh ha ka jinglong tymmen, leit kiew sha u ma u lum. Bad knia ïa u ha u lum Moria. U la ong, to ko Blei, namar ban ïa u khun me long uba bha tam. To ko Blei, ngan kohnguh, hooid, ha ka dohnud jong nga nga don ka jingsngewsih. Hynrei palat ïa ka jingsngewsih nga don ka jingngeit. Palat ïa ka jingsngewsih nga don ka jingngeit. Lada me ong ban knia noh ïa u khun, ngan leh. Namar me long uba bha tam, me long uba khraw tam ha ka jingim jong nga. Bad u la kiew da ki kjat ba shlur, da ka dohnud ba shlur, ba u la ïaid, u la mareh sha u lum Moria. Namar balei? Ïa ka jingngeit ka la tan ïa u. Jingïeit ka la thaiñ ïa u sha u lum Moria. Ym dei jingtieng. No fear. Ym don jingtieng. Ym don jingsngewsih. Lada u don jingsngewsih, ki kjat jong u kan sa tlot, um lah shuh ban kiew. Katba u dang sdang ban buh shi ïam, un sa sdang ban kiew bad un sa kyllon. Hynrei u la don ki kjat kum ki skei namar u long u briew ba dap da ka jingïeit. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ha khmat ki jingeh, ha khmat ki jingpang, ha khmat ki jingïaleh, hato ki kjat jong phi ki kiew? Hato ki dohnud jong phi ka kyndeh? Lada phi dang kiew ha khmat U Blei, lada phi dang artatien, phi dei ban sngewthuh, phim don ka jingïeit kat u Abraham. Ngi long ki khun jong u Abraham, dei ne ym dei? Ne kumno? Ki khun jong ka jingïeit. Ngi baroh ngi long ki khun jong ka jingïeit. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Bad u Abraham u la ong, ngan sa kñia ïa u Isak. Lada me nang ban ai ïa u Isak ha ka jinglong tymmen, lada nga kohnguh ïa me, nga tip phi lah ban pynim ïa une u khun ïa uba nga la kñia. U don ka jingïeit. Ma ngi pat, ma ngi pat ngi artatien. Lada U Blei u lah ban pynkha ïa u khun ha ka jinglong tymmen, U Blei u don ruh ka bor ban pynim ïa ka met ïap jong u Isak. Ngeit ne em? Ngeit. Kane ka dei ka jingngeit. Kane ka jingngeit ngi donkam. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Dei na kane ka daw, haba ki briew ki wan na ka jingpang jingshitom, haba ki don ka jingpang kaba ym don mano mano ba la pynkoit, haba ki wan ban ïam ha khmat U Trai da ka jingngeit, ka met kaba la tyrkhong, ka shyieng kaba la kdiah, ïa ka met kaba la pud, kan kylla long kum ki met jong ki khyllung khynnah ha khmat ka bor jong ka jingngeit. Dei na kata ka daw, phi kiba wan shane, haba phi duwai ha khmat U Blei, phi dang ïoh jingkoit jingkhiah, phi ong da kaba tapti, ko Jisu, nga la ïoh jingkoit. Phi rah kti, heh, nga la ïoh jingkoit. Balei? Ka jingngeit jong phi ka treikam. U Trai u lah ban sei ïa ka jingim na pdeng ki shyieng kaba tyrkhong, kumba ngi pule ha ka kitab Esekiel nongïathuhlypa 37. U Trai U Blei u lah ban sei jingim na pdeng ki shyieng kaba tyrkhong. Kane ka khana, kane ka jingjia ka dang jia mynta ruh hapdeng jong ngi. Ko hynmen ko para, phi kiba pang kiba shitom, phi kiba baduk, phi kiba baduk, kynmaw, U Trai u lah ban pynbeit ïa ka kjat baduk jong phi da ka bor jong u. Ngeit ïa kane? Hato phi ngeit ïa kane? Phi don jing, ngeit, ngeit. Kam biang, kam biang. This is not the faith. Kane te kaba pyrshah ïa ka jingngeit, ngeit. Kam ïahap. Hato phi ngeit? Hato phi ngeit? Katno ngut phi ngeit? U Trai u lah ban pynseisoh ïa ka shyieng tyrkhong jong phi. U Trai u lah ban pynseisoh biang ïa ka jingim ha ka met ka phad kaba pang kaba shitom jong phi. Katno ngut ki phi ngeit? Kito kiba ngeit rah kti. Ngeit. Ngeit. Ym dei ka jingngeit. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, u Moses u la pdiang ïa ka mawlyngkhian ïap na u lum Sinai. U la wan hiar da ka jingshlur da kita ki 10 hukum. U la kohnguh ïa ki 10 hukum. Katba u dang kohnguh ïa ki 10 hukum, u nang ïoh jingkhuid ha ka met ka phad jong u. Uno uno u briew uba kohnguh ïa U Blei. Uno uno u briew uba kohnguh ïa ka hukum jong U Blei. Uno uno u briew uba ngeit ha U Blei, kan ïoh ïa ka bor thymmai ha ka jingim ka jong ki. Phi ngeit ïa kane? Phi lah ban kohnguh? Phi lah ban kohnguh? Phi lah ban kohnguh? Phi lah ne em? Phim lah. Te balei nga ïalap? Phi lah ne em ban kohnguh ïa ka hukum jong U Blei? Katno ngut phi lah? Tang katto katno ngut. Nga kwah ban ïohsngew na ka shyntur jong phi baroh. Phi lah ne em ban kohnguh ïa ka hukum jong U Blei? Katno tylli phi lah ban kohnguh? Ha kine ki sngi la wan sha nga ar ngut ki khun samla ba la shong sang, bad nga la sneng ba la duwai bad ki la rai ba kin ïakhlad noh. Haba poi sha ïing ïa ki kur jong nga, jong ki, ïa ki mama, ïa ki kñi ki la ong, hooid ka long kaba dei phi la rai ban shong khlad, hynrei phi dei ban leh kñia ban lait na ka sang. Phi dei ban leh kumno? Leit kñia. Ki dei ki khun Katholik, ki mei ki pa ruh Katholik, ki kñi ruh Katholik, ïa ki medu ruh Katholik. Hynrei ki ong lada phim leit kñia ngin ym pdiang shuh, ngin nang tithe phi, tithe, ngin nang tithe kur ïa phi. Phi dei ban leit kñia ban lait aïu? Na ka pop sang. Phi ong phin kohnguh de. Haba wan ka jingeh, haba wan ka jingjia khyndiat, phi ong kumno? Leit kñia shuwa nangta sa wan rung sha ïing. Nangta phi ong kohnguh. Ki arsap ym don jaka shuh bad ha khmat U Trai. Sngewthuh ne em? Haba baroh ki kam ka ïaid beit, ngin tap ti ha khmat U Jisu. Haba don ka jingeh barit, ngi wad sawdong. Ïano ki nongkñia. Namar ngi dei ban laitluid na ka sang. Kine te arsap. Ki arsap, U Jisu u ong kordit ïa phi ki arsap. Na ka bynta ki arsap, tang kawei ka ktien kaba U Jisu u pyndonkam, kordit ïa phi ki arsap. U Jisu u donkam ïa kaba pale mynsiem, ba sdang mynsiem, ba kohnguh ïa U Blei hapdeng ba bun jait ki jingeh. Phi pat te, phi long ki jait aïu? Nga sngewsih, nga la dom ruh, nga la phone ruh ïa ka kmie, nga la ong, phi la wan ïalam ïa u khun ban pynkhlad na ka pop sang, mynta ki la rai, mynta phi kwah ban ïalam ïa ki, ïa ka pop kaba kham shyrkhei ban ïa mynshuwa. Phi kwah ban ïalam ïa u khun sha ka pop kaba kham shyrkhei ban ïa kaba mynshuwa, ngam treh, ngan sneng noh ïa ki khun ban shong noh. Balei ki donkam ban leit kñia, ban aiti ïa lade sha u ksuid? Haba ngi don U Jisu ba la jop ïa u ksuid. Ïano phi kheiñ kordor, ïa U Jisu ne ïa u ksuid? Kiba shong hangne ruh don kum kita ki jait, na kata ka daw U Mynsiem Bakhuid u la pynlong ïa nga ban kren mynta kumne ha phi. Sngewthuh, don kita ki jait ruh ba shong hangne mynta. Ki long kiba wan tista convention, haba wan ka jingeh pat, leit mareh sha u nongkñia. Nangta sa wan biang, Father, nga la bakla, nga la pynkheiñ hukum ba nyngkong. Myntoi re ko hynmen ko para kum kane ka jingim. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. U Elijah, u Elijah nongïathuhlypa, haba u la wan sha Israel, ha khmat u syiem Ahab u la kylli, sa katno snem phin shong ar tylli ki lieng? Sa katno snem phin sa shong ha ar tylli ki lieng? Lada phi dei ka jong U Blei, sa mane U Blei. Lada phi dei ki jong u Baal, leit mane ïa u Baal. Hynrei phim lah ban shong ar tylli ki lieng. Don bun ki Katholik hangne, kiba shong hangne, ki shong ar tylli ki lieng. Uwei U Blei, U Jisu Khrist, uwei pat u ksuid, nongmane u ksuid. Kane te kam long. Phi rai ma phi, phi kwah ban shong bad no? Rai ma phi. Kiba shong artylli ki lieng kin ym poi sha bneng. Te kane shong bad u Jisu phin poi sha bneng. Kohnguh ïa u Jisu phin poi sha bneng. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ka Paska kan long ka jingjia ba shisha ha ka jingim jong ngi. Haba ngi khuid na ki pap jong ngi. Haba ngi rai kut ban kylla kaba mut na ki pap jong ngi. Haba u David, haba u la sngewthuh ba u la leh pap, u la ïam, u la ïam shi ïam. Ka sur jong u Nathan ka weng noh ïa ka mask na ka khmat jong u. Sur jong u Nathan, ka sur jong u Nathan, phi dei ma phi uta u briew uba la leh beiñ, phi dei ma phi uba la leh bymhok. Ka sur jong u Nathan la pynkylla kaba mut ïa u David. Haduh kata ka por u la shong ha ka khet syiem, ha ka burom. Baroh kiba peit ïa u ki la pyrkhat, u syiem kynrad jong ngi u long ba sbun. Tad haduh u Nathan u la wan ha khmat jong u, ko syiem kynrad, nga don ei ei ban ong ïa phi. Nga don ong ei ei, nga don ei ei ban ong ïa phi. Namar ha kane ka ri jong ngi ka don ka jingjia ba sngewsih. Uwei u riewspah u la leh beiñ ïa uwei u baduk. Mano ba dei uta u riewspah uba la leh beiñ ïa u baduk? Bad u Nathan u ong, dei ma phi. Ym dei ma phi mo ba. Dei ma phi, u ong. Dei ma phi. Ka sur jong u Nathan ka donkam mynta hapdeng jong ngi ruh. Sur jong u Nathan kaba pynkyndit ïa ngi. Sur jong u Nathan ka dei ban pynlehrain ïa ngi. Sur jong u Nathan ki duna mynta. Sur jong u Nathan ngi donkam, ko hynmen ko para, ban wan phai sha u Trai. Sur jong u Nathan. Sur jong u Nathan ka dei ban sawa ha ka ri Khasi Hills. Sur jong u Nathan ban pynkyndit ïa bun ngut ki khun kiba shngop shngop ha ka pap. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, U Blei u la leh palat ïa u David. Da uwei maw u la lah ban pynkylla ïa u Goliath. Ym dei namar ba u long u syiem. Ym dei namar ba u khlaiñ bor. Ym dei namar ba uta u maw u long uba kyrpang. Hynrei namar ba uta U Blei ïa uba u shaniah u long uba kyrpang. Ym dei namar jong u maw, ym dei namar jong u David, ym dei namar jong ka jri ba u la bat ha ka kti jong u, hynrei namar U Blei uba la kyrkhu ïa u. Mynta bunsien ngi don ki maw ha ka kti jong ngi. Ngi long kiba riewspah. Don bun ki khun samla ki sngew sarong namar ki don ka jingstad. Lehse ki long nyngkong ha ka pule ka puthi. Lehse don ki briew kiba shong hangne, phi long ba riewspah namar phi la kamai, phi nang ban kamai. Lehse don na pdeng jong phi phi la ïoh ka kam sorkar. Lehse phi don na pdeng jong phi phi la ïoh ïa ki kam jinghikai, nonghikai ha ka skul. Bad phi ong kumno, dei namar jong nga nga la ïoh kane ka kam. Ngi don ki bun jait ki maw bad ngi, bad ngi ong, dei namar jong nga une u maw u khlaiñ bor. Bad U Jisu un sa peit ïa phi un ong, ko bieit, ko bieit, ko bieit. Ym dei namar une u maw, hynrei namar jong nga une u maw u la ïoh bor. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Nga u Lyngdoh, lada nga pyrkhat, dei namar jong nga nga lah ban leh bun ki kam, nga long u bieit tam ha kane ka pyrthei. Ym dei namar jong nga, hynrei namar ka jingpynsleh kaba shong ha nga, nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh, kaba mut U Jisu uba im ha nga u leh ïa ki kam. U Jisu uba im ha nga u leh ïa ki kam. Ïa ka khyllipmat U Jisu u ïehnoh ïa nga, nga long kum maw kynjat da ki briew. Ngan kylla long maw ba kynjat da ki briew. Phi ruh kajuh. Ym dei namar ba phi don ka bor la jong, phi long riewspah mynta, namar U Jisu u la ai kylliang ïa phi khyndiat pisa ba phin buh ha ka bank. Sngewthuh ne em, phi ki riewspah, wat nym sarong ban ong nga long riewspah. U Jisu u la ai kylliang ïa phi pisa na ka bank jong u. Ko Bah, ko longkmie, buh khyndiat pisa bad phi. Ïoh jia ki khun jong phi ki pang, phi donkam ban thied dawai. Sngewthuh? Lehse phi la ïoh ki kam sorkar, U Jisu u la pynïoh kam ïa phi. Khnang ba phi lah ban ïarap ïa ki marjan marpa jong phi. Ym dei ban teh ïa ka ïing ar marla lai marla mynta shong hapoh. Hynrei U Jisu u la buh khyndiat pisa, namar u la pyrkhat nyngkong nyngshap, phi la duwai shi duwai ha khmat U Jisu, phi la duwai novena, ai kam ïa nga, pynlong riewspah ïa nga, pynseisoh ïa ki kam jong nga, U Jisu u ong phi long babha. Ynda la ïoh pisa pat, phi la kylla long kapnap, phi la klet ïa U Jisu. U Jisu ba beh mynta, namar ba u pynlong ba riewspah ïa phi. Sngewthuh? Lehse U Jisu u dang ba beh na ka bynta bun ngut. U Jisu u la ai pisa ha ka kti jong phi, phin ïarap ïa ka balang, phin ïarap ïa ka retreat center, phin ïarap ïa ki baduk batoi sawdong jong phi. Hynrei phi pat phi ong kumno, ka dei ka pisa jong nga. Mano ba ai pisa ïa phi? Mano ba pynlong riewspah ïa phi? Mano ba pynlong ïa phi ban ïoh ïa kane ka kam? Dei namar jong phi? No, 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 never. Lano lano ruh em. U Jisu u shaniah ba pynlong u briew babha jong ka balang. Hynrei phi la pynkulmar pat. Dei na kata ka daw, haba u David u la leh pop, u la sngewthuh, nga la leh pop. Ka sur jong u Nathan ka la pynkyntiew ïa u bad u ong, hooid pleng, nga la pyrkhat dei ma nga ba long syiem, hynrei nga ïohsngew ïa ka sur jong u syiem ba shisha. U syiem ba shisha u don bor ban knieh noh ïa ka bor jingpynsleh na nga. U la tieng her, u la ong kumno, wat weng noh ïa u Mynsiem na nga ko Trai, lada me weng noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga, ngam long ei ei, ngan kylla long mawtylli, ngan kylla long u mawtylli, wat nym weng noh u Mynsiem Bakhuid na nga. Na kata ka daw ka la mih ïa ka Salm ba sngewtynnat tam 51. Dei na kata ka daw kata ka Salm kam shym la mih, kam shym la mih na ka jabieng jong u David, ka la mih beit na ka dohnud jong u, katba u dang toh da ka kti, ka jaw jrut ïa ki ummat na ki khmat jong u. Te u la sia ba u la pyndonkam ka long ki ummat jong u. Sngewthuh ne em? U la toh ïa ka Salm 51 da ki ummat jong u. Um shym la pyndonkam jabieng. Ha ka por ka jabieng jong u kam shym la treikam, tang ka dohnud ka la mih ïa ki ummat. Namar u la sngewthuh haduh katno u la bakla ha ka jingim ka jong u. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ïa ka Salm 51 ka long ka Salm babha tam ha ka kitab Salm. Balei? Namar u la ïakynduh markhmat ïa U Blei. U la ïamad ïa U Blei bad u la ong, ko Trai, wat weng noh na nga ïa u Mynsiem Bakhuid. Wat beh noh ïa nga na khmat jong me. Lada me beh noh ïa nga, lada nga pynkhlad ïa ka jingïadei bad me, ngam long ei ei. Bun ki khun ha kane ka juk kaba mynta, phi pynkhlad ïa ka jingïadei bad U Blei. Ka taïew bakhuid ka long ka jingkhot ïa nga bad ïa phi ban shong ha ka byrni, ban shah bha jingim ban duwai da ki umma, ko Trai, nga la bakla ha ka jingim jong nga, mynta nga rai wan ban phai sha me. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ha ka gospel jong u Lukas kaba 15, ngi don lai tylli ki parshi. Uwei shaphang u khun langbarot ba la jia, kawei ka long shaphang ka sbai rupa ka la jia, kawei pat shaphang u khun ba la jia. Lai tylli ki parshi. U don uwei u nongap langbarot, u la ïehnoh ïa ka 99 sha ka ri kynja, bad u la leit wad ïa uta uwei u khun langbarot ba la jia. U long bieit. Ha katkum ka jingpeit jong ngi, uta u nongap langbarot u la bieit tam. Dei ne ym dei? Foolish shepherd. Foolish shepherd. Mano ba ong foolish shepherd? Ma nga mynta, ma phi ruh phi ong. Dei ne ym dei? Balei u ïehnoh ïa ki 99 sha ka ri kynja, kaba don bun jait ki mrad khlaw. Katba wan phai, un ym don shuh sa 50 tylli hangto. Dei ne ym dei? Haba u la ïoh uwei, 50, thikna yn sa bam da ki mrad khlaw. Te balei pat u la ïehnoh ïa ka 99? Nangta don kawei pat ka long kumne ba bieit. Dei ne ym dei? Ka la don 10 sbai rupa. Katno tylli? 10 tylli. Na ka 10 tylli, kawei ka la jia. Katno tylli la jia? Kawei. Nangta ka la tang ïa ka sharak, ka la sar ïa ki ïing, bad ka la wad sawdong hapoh ïing, ka la rah ïa ki parda, ka la rah na dong sha dong ïa ki miej, ïa ki jingthiah, ïa ki jaiñ siang jingthiah baroh ka la pynkyllon. Ka dang wad baroh shi sngi tang ïa ka sharak. Nangta uwei u khun ba la jia uba dakaid. U la leit, u la leh sarong, u la kren sarong, u la knieh noh ïa ka spah jong u kpa, u la leit jngai, u la pynlut, u la pynsyrwa na dong sha dong. Kine baroh kam dei ka logic jong ngi ki briew, dei ne ym dei? Kum kine ki jingjia. Nangta u la wan phai, u kpa u la pdiang ïa u. Ka hok aïu hangto? Ngi kiba im bha, ngim ju ïoh kat kane ka burom. Hynrei ïa uta u khun uba la pynjah na dong sha dong, u la pynsyrwa ïa ka pisa ka tyngka, u la pynduh ïa lade, u la pynjot ïa ka jinglong jong u, mynta u la wan phai, u kpa u la pdiang, u la kdup ïa u. Shuwa ban sum ruh u la kdup ïa u. Ka logic aïu kane? Ka jinglong aïu kane? Ngim lah ban shemphang, dei ne ym dei? Hato ngi lah ban shemphang ïa kum kine? Ïa sngewthuh? Khlem lah ban sngewthuh, dei ne ym dei? Kaba mut U Blei um ju pyrkhat kumba pyrkhat ma ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ko hynmen ko para, ki nongbatai ïa ka jingthoh bakhuid ki ong, uta u langbarot u long uba kordor tam hapdeng 99. Khlem uta u langbarot, kita ki 99 tylli ym don jingim shuh. Sngewthuh ne em? Balei u nongap langbarot u la ïehnoh uta uwei ïa ki 99 ha ri kynja ban leit wad ïa uta uwei ba la jia? Namar uta uwei ba la jia u long ka master sheep. U long ka master sheep. Ngi ong master key. Dei ne ym dei? Master chabi. Sngewthuh ne em? Master chabi. Uta u langbarot u long uba kordor tam na pdeng kita ki 100 tylli. Khlem uta uwei ym don jingmut shuh ïa kita kiwei pat ki 99. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nangta, ïa ka kynthei kaba la wad ïa ka sbai rupa ba la jia, uta kata kawei ka long ka master coin. Master coin. Phi sngewthuh master coin? Ka sbai rupa kaba kongsan tam. Khlem kata, kita 99 ki long kum maw. Sngewthuh, khlem kata kaba la ïoh, khlem myndoi shuh ïa kita ki kyndai. Kaei kato? Kane ka long ka jingkhuid. Kata ka, uta u lambarot ba la jia na pdeng 100 tylli, u long uba khuid, jingkhuid. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Don ne em kiba ïohthiah? Wat nym ïohthiah, kane ka long ka jinghikai ba kongsan na ka bynta jong phi. Bun na pdeng jong ngi ngi pyrkhat aïu? Lada nga leit teng teng ka jingïaseng ka biang. Khlem ka master coin. Khlem ka master coin. Master coin kaba mut aïu? Ngan hikai phareng khyndiat ïa phi. Master coin. Ïa ka sbai rupa ba kongsan tam. Kaei kata ka sbai rupa kaba kongsan tam? Ka dei ka jingkhuid jong nga bad jong phi. Sngewthuh ne em? Jingkhuid. Khlem jingkhuid, kam myntoi ba ngi long ba riewspah. Khlem ka jingkhuid, khlem myntoi ba ngi don ki kam ki jam. Khlem ka jingkhuid, khlem myntoi ba ngi leit jingïaseng. Khlem jingkhuid, khlem myntoi ba ngi leit Mass bakhuid. Khlem ka jingkhuid, khlem myntoi ba ngi long kiba riewspah. Sngewthuh? Sngewthuh ne em? Kane ka master coin nga donkam. Haba jia ïa kane ka master coin, haba nga duh noh ïa kane ka sbai rupa ba kongsan, kaei kaba nga dei ban leh? Nga dei ban pynlut ïa ka por. Ka aïom Lent, ka por Lent, ka por ban sariang. Ka Teresa bakhuid jong ka Avila ka ong, the best pilgrimage is a pilgrimage within. Ïa ka best pilgrimage is a pilgrimage within. Ïa ka jingïaid pilgrim babha tam ka long ka jingïaid pilgrim hapoh ka mynsiem jong u briew shimet. Ka biang ka jingpynkylla. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ngi hap ban ïaid ïa ka pilgrimage. Ngi hap ban ïaid pilgrim. Kumno ngin ïaid pilgrim? Man ka khyllipmat, phai noh sha la ka jong ka mynsiem. Hato nga la jah ne em ïa ka master coin? Bun ki long kmie long kpa ba shong hangne, ki la duh, ki la pynjah ïa ka master coin. Mynnin, Trai don por. Mynnin, kawei ka long kmie ka la phone ïa nga na jngai, ngan ym ong shano, nangno. Father, nga mut ban file case pyrshah ïa u lok jong nga. La kumba 24 snem nga la shong bad ka. Haduh mynta ngam don khun. Nalor kata, um ju shaniah ïa nga. U peit shi peit, u shong da kiwei pat ki kynthei. Mynta nga rai ban file case ban pynkhlad noh na u. Balei kong phi kwah ban pynkhlad na u? Haba nga leit sha u doktor, u doktor u la ong, kam myntoi ba phi shong bad une u briew phin ym ïoh khun. Wad da uwei pat. Ka la ïathoh 24 snem. Mynta doktor u la ong ïa ka, ko kong, lada phi shong bad une u briew phim ïoh khun, wad da uwei pat phi lah ban ïoh khun. Nga ong ïa ka kynthei, kaei kaba bha tam, ban shong klim bad ka khun pongkha, ne kano kano ka kyrteng phi lah ban ai, ne ban shong marwei hapdeng ki jingeh ba bun jait ban poi sha bneng. Kaei kaba bha tam hangne, lada phi shahshkor bad kohnguh ïa u doktor uba la sneng ïa phi ban ïehnoh ïa une u briew, nangta shong bad uwei pat, shong klim, nangta phin sa lah ban kha u khun, ka myntoi aïu ban kha kum kita ki khun ha ka pop klim? Don jingmyntoi ei ei. Lada u Jisu u la jied ïa phi ban long balynki, kaba shibun ban ïa kaba phi ïoh ki khun klim. Sngewthuh, lada u Jisu u sngewhun ïa phi ba phin shong marwei, ba phin sah lynki ban ïa phi ïoh ki khun, ka myntoi aïu ban kha u khun ha ka pop? Ngam sngewthuh ïa ka logic jong phi. Ne phi sngewthuh ne em? Phi sngewthuh? Bad nga la ong ïa kata kong, lada phi rai kumne, phi la duh ïa ka bneng. Lada phi rai ban shong da uwei pat hadien 24 snem jong ka jingïatoh jong phi, phi la pynduh ïa ka mynsiem jong phi. Phi la pynjot ïa ka jingim mynsiem jong phi. Phi la pdiang artat ïa ka dujok ha khmat jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Don bun ki khun hapdeng jong ngi ruh ki pyrkhat ha kane ka dur. Lada U Jisu u pynkren ïa nga mynta kumne, dei na ka bynta jong phi ko hynmen ko para. Lehse don napdeng jong phi, phi donkam ïa kane ka jingkren mynta na ka bynta jong phi ruh. Ka myntoi aïu ban kha u khun, kha ki khun ha ka pap, ha kaba duh ïa ka master coin? Bun ki long kmie long kpa ha kane ka juk kaba mynta ki don bun ki khun, hynrei ym don master coin. Bun ki khun samla ki pyrkhat ban im katba mon khlem master coin. Master coin ka long ka jingkhuid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Phi donkam ban sar ïing. Phi dei ban tang ïa ka sharak. Sharak hangne, kaei ka sharak? Ha ka jingim jong ki Jiw, ka sharak jong ki ka long ka sharak ba la shna da ka khyndew. Bad nangta ki teh ïa ka umbynïam, nangta ki pynmeh, kaba mut khyndew, ka kiew khyndew, ka kiew khyndew. Mano ba dei kiew khyndew? Mano ba la wan sha ka kiew khyndew jong ngi? Mano? Ha ka kiew khyndew ngi teh ïa ka umbynïam bad ngi pynmeh ïa ka sharak, ka mih ïa ka jingshai kaba mut U Jisu Khrist. U Jisu Khrist ban wad, ban lap, ban shem ïa ki bai rupa ba la jia, ngi donkam ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, ïa ka jingshai jong U Khrist ngi donkam. Da kaba rai ïa ka jingshai jong U Khrist ngi sar ïing, ngi wad bniah tad haduh ba ngi shem. Ynda la shem, ynda la lap, ngi khot ïa ki marjan marpa baroh. Mano ba dei marjan marpa? Ïa ki dkhot jong ka bneng, ki angel, ki riewkhuid, ba ngin ïa rsa lang bad ki. Nga la lap, nga la lap, nga la lap, nga la lap ïa ka sbai rupa. Lym kumta, kam myntoi ïa ngi ba ngi long kiba riewspah. Sngewthuh? Sngewthuh? Haba ka la lap ka la shad kmen, bad no ka la shad kmen? Bad ki angel ki riewkhuid. Nga la lap biang jingkhuid. Peit, peit, nga la biang, nga la ïoh biang jingkhuid. Nga la leit pla pop, nga la ïakynduh Jisu, nga la pynmeh biang ïa ka sharak ha ka jingim, ha ki ïing ka sem. Don bun ki ïing ka sem la lip noh ïa ka sharak mynta. Sngewthuh? Sngewthuh? Don bun ki ïing ka sem ba la lip sharak. Mano? U Jisu. Ka pop, ka pop ka long ka khyllipmat U Blei u ïap ha ka jingim jong ngi. Ka pop ka long ka khyllipmat U Blei u ïap ha ka jingim jong ngi. The moment God dies in my life, nangta nga long nongpop. When Jesus dies in my life, I become a sinner. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Phi sngewthuh? Sngewthuh ne em? To ngi donkam ne em ban wad ïa ka sbai rupa? Phi la jia ne em ïa ka sbai rupa? Phi la pynjia ne em ïa ka sbai rupa? Phi long kumno? Kam lei, nga don 9 tylli mo. Ïehnoh shuwa ïa kato. Don bun ki khun kiba la ïehnoh ïa kata ka sbai rupa ban ong kumno, nga don khyndai tylli bad nga, kam myntoi ïa ki khyndai tylli jong phi. Master coin la jia. Bun kiba shong hangne ki la pynduh master coin. Bun ki khun samla ki la pynduh master coin. Bun ki longkmie ki la pynduh master coin. Bun ki longkpa ki la pynduh master coin. Nangta phi kren sarong, nga leit jingïaseng ne em? Leit ma phi, hynrei khlem don master coin. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ko hynmen ko para, ka jingbylla pop ka long ka jingsariang. Haba ngi leh sha ka synduk bylla pop, ngi dang leh aïu? Ngi dang sariang. Ngi dang pynkylla baroh ki parda bad ki carpet, ngi dang wad shano nga la jah ïa ka master coin bad u Lyngdoh u ong, peit hangne, shim, leit noh. Sngewthuh, sngewthuh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ha ka gospel jong u Ïoannis kaba 5, 1, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, ter ter. Don kawei ka jingjia shaphang uwei u briew uba thiap pang 38 snem. U thiap pang, u la ïap shiliang. U dang thiah hangno? U dang thiah harud ka pung Siloam, Bethsaida. Bad u dang ap ïa ka por ba u angel U Trai un sa wan hiar sha ka pung bad u pynkhih ïa ka um jong ka pung Bethsaida, bad uta uba rung nyngkong ha ka pung un ïoh jingkoit jingkhiah. U dang ap ïa ka por u angel un sa wan hiar. Lada u angel u la wan hiar ban pynkhih ïa kata ka um, kaei kaban sa jia? Ïa uba rung nyngkong ha ka um un ïoh jingkoit jingkhiah. U dang ap katno snem? 38 snem. 38 snem jong ka jingtlot. 38 snem u la jah ïa ka sbai rupa na ka jingim jong u. 38 snem u la duh noh ïa ka master coin. U la jah, u la pynjah ïa ka master coin na ka bynta katno snem? 38 snem. Don bun kiba shong hangne, na ka bynta bun bun snem phi la pynjah master coin. Phi dang thiah pang, pang mynsiem. Phi ong, ap shuwa, peit pat, sa peit pat, sa peit pat, sa peit pat. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para. Pung Siloam mynta u don hapdeng ka pdeng jong ngi. U pung ne ka pung? Kano kano ruh mo. Don hapdeng jong ngi mynta. Ka pung Siloam, ka pung Bethsaida, ka don ha ka balang Katholik mynta. Don bun ki briew ki ong, ha, shish, kine ki Katholik ki leit pla pop ha u briew. Leit pla pop ha u briew, haba ngi lah ban pla beit ha u Jisu. Myntoi aïu ban plie, ban ithuh lut ïa ki pop jong ngi ha u briew? Dei ne ym dei? Ha u briew. Nga kwah ban kylli ïa phi kumne. Haba phi pang khmat, haba phi pang khmat, phin leit shano? Phin pyni ïano? Doktor, doktor ba kumno? Doktor khmat. Haba phi pang kpoh, phi leit sha ki doktor, doktor kpoh. Dei ne ym dei? Doktor stomach. Haba phi pang heart, klon snam, phi leit shano? Sha ki doktor heart. Dei ne ym dei? Phi leit ne em? Haba phi klon snam, pang klon snam, balei phim leit sha u doktor khmat? Phi dei ban leit sha u doktor khmat mo. Haba phi pang klon snam, balei phi leit sha u doktor klon snam? Haba phi pang shyieng, phi leit doktor aïu? Doktor shyieng. Balei phim leit sha u doktor kpoh? Haba phi don jingduna ha ka plakun jong phi, phi leit sha doktor aïu? Gynecologist, doktor kynthei. Shynrang ruh don, kynthei ruh don, hynrei ngi ong doktor kynthei mo. Balei phim leit sha u doktor khmat? Pyni doktor, doktor ngam tip shuh, balei ngam ïoh khun shuh, peit sa ki khmat jong nga, la biang? La biang ne em? Hooid, ko hynmen ko para, haba ngi pang ngi shitom, ngi trip ban jied ïa ki doktor, dei ne ym dei? Ngi leit shaduh Shillong, shaduh Guwahati ruh, haba ngi pang tied. Dei ne ym dei? Haba ngi pang cancer, ngim ju leit tied, ngim ju leit tied dawai jurhok. Namar nga pang cancer. Ngi leit sha u doktor cancer, doktor oncologist. Dei ne ym dei? Hynrei haba ngi pang mynsiem, ngi ong kumno, shish, balei ngi donkam ban leit sha padar, balei ngi donkam ban leit pla pop. Dei ne ym dei? Haba ngi pang met ngi nang ban jied doktor. Haba ngi pang mynsiem pat, ngi long arsap mo. Ngi long arsap ne em? Katno ngut na pdeng jong ngi ngi long arsap kumne? Ko hynmen ko para, ha Balang Katholik ngi don ka pung Bethsaida. Ka pung Bethsaida, Bethsaida jong ka Balang Katholik ka long ka senduk pla pop. U angel uba pynkhih ïa ka um jong ka pung Bethsaida jong ka Balang Katholik u long u lyngdoh. U lyngdoh u pynkhih ïa ka um jong ka pung Bethsaida ka long ka senduk pla pop. Haba ngi rung nyngkong ha kane ka pung ban ïoh jingkoit jingkhiah, U Jisu u Kynrad uba la phah ïa u angel un sa ai ha ngi ïa ka dawai ka shin ban pynkoit ïa ngi na kane ka jingpang. Sngewthuh. Sngewthuh. Sngewthuh ne em? Ka pung Bethsaida jong ka Balang Katholik ka long ka senduk pla pop. U angel uba pynkhih ïa ka um jong ka pung Bethsaida jong ka Balang Katholik u long u lyngdoh. Phi dei ban ap, haba u lyngdoh u rung ha kane ka pung, katba u lyngdoh u wan rung ha kane ka um, phi dei ban mareh sha kata ka pung. Uta uba rung nyngkong un ïoh ïa ka bor jingkoit jingkhiah na U Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Na ka bynta jong ngi ki Katholik, ngi long ba don bok namar ngi don mynta ruh ïa ka pung Bethsaida ha ka balang. Don bun ki briew ki kren beiñ ïa kane ka pung Bethsaida jong ngi ki khun Katholik namar kim ju ïoh ïa kane. Sngewthuh ne em? Kum u myrsiang uba peit na jngai ïa ka soh grep, u pyrshang ban jem shisien arsien, hynrei um kynjoh shuh, un ong kumno? U ong kumno? Ba jew palat u soh grep, ngam myndoi shuh, ngan leit noh. Namar balei? Um kynjoh, u pyrshang, u pyrshang, u pyrshang, hynrei um ju kynjoh ïa ka grep. Ïa ki bym pat ïoh soh grep ki ong kumno? Kane ka long ba jew. Ïa ba ïoh mad u grep u ong kumno? Ka long kaba thiang tam. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Dei kiba sngewthuh ba kane ka long kaba thiang ki ïeng lain hangto. Kito kiba ong ka long kaba jew ki shong hangne, khlem myndoi shuh. Namar phi baroh phi la dep, nga sngewthuh, ym dei ba nga kren beiñ ïano ïano. Sngewthuh ne em? Ki bym sngewtynnat, ki bym bat shemphang ki ong kumno? Kane ka long ba jew palat. Ki kynnoh ïa ki lyngdoh, ki kynnoh ïa ka balang, ki kynnoh ïa ka sakramen, ki ong jew palat, jew palat. Myndoi shuh. Hynrei u angel u don ha ka balang ban pynkhih na ki por sha ki por ïa ka pung Bethsaida na ka bynta jong ngi. Don bok, don bok ma ngi ki Katholik namar haduh mynta ngi don ki khun jong ngi ban leit long lyngdoh ban pynïasuk ïa ngi bad U Khrist. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Tad haduh ba ngi don ki lyngdoh ha ka balang Katholik, ngi long ba don bok. Kynum rkiang ïa ki angel ha ka pung Bethsaida jong ka balang Katholik. Lehse kan sa poi ka por phin ym phah shuh ïa ki khun jong phi ban long lyngdoh. Ha kata ka por lehse kan rkiang ïa kane ka pung Bethsaida haba ym don u briew ban shong ha ka synduk pla pop. Sngewthuh. Sngewthuh. Te mynta ko hynmen ko para, tur sha kane ka pung Bethsaida, pynsum ïa lade, pynngam ïa lade, bad u angel u don mynta ruh ha ka Balang Katholik ban pynkhie im ïa ka um, ka um ba pynkhuid ïa ngi, kaba la mih na ka krum jong U Jisu halor ka diengphna, ka um bad ka snam kaba mih na ka krum jong U Jisu, ka long kata ka um kaba pynkhuid ïa ngi haba u Lyngdoh u ïeng u shong ha ka jaka jong U Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. To ngin sangeh shipor, ngin duwai. Ngin nang pdiang ïa U Jisu pura, kito ki bym pat pla pop, pyndonkam ïa kane ka kabu ban pla, ban pynkhuid ïa lade, ban rung ha ka taïew bakhuid. Lada phim pat ïoh lad mynta, haba poi sha ka parish, tur sha ka sanduk pla pop, ba pyndup ïa U Mynsiem Bathymmai na kane ka um kaba pynkhie da ki lyngdoh jong ka Balang. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi katba ngi rung ha kane ka jingleh niam kaba kham kyrpang kaba khuid. Men nang pynshlei ïa ngi, men nang pynkyntang ïa ngi, men nang pyllait lut ïa ngi na ki pop jong ngi, men nang pynkhot pynkhia ïa ngi da ka bor jong kane ka Eucharist bakhuid kaba la knia da i provincial ba ïeit jong ngi ba la wan naduh Guwahati. Kyrkhu kyrdoh ïa i mynta katba i knia ïa ka Mass na ka bynta jong ngi. Amen. Kane ka long ka jingkyrpad. La kyrpad ïa u driver jong ka kali nambar ML06 6413, sngewbha ban leit pyllait ïa tu ka kali, ka la wit, ka la khang ïa ka lynti ïaid jong kitu ki para marjan hangtu. 6413. 6413, nambar jong katu ka kali. Driver jong katu ka kali. Trai to pynkhreh ïa dohnud jong nga ban long babieit bamynsa da jingsngewnguh. A Trai ngan ïai long jaka kyntang jong me. Trai to pynkhreh ïa dohnud jong nga ban long babieit bamynsa da jingsngewnguh. A Trai ngan ïai long jaka kyntang jong me. Jaka kyntang jong me. Ko hynmen ko para, Ha kane ka sngi ngi sngew dap da ka jingkmen namar ngi don ryngkat bad ngi i Father Sabu Francis MSFS, Provincial jong ka Guwahati Province. Ngi don mynta ha North East India ar tylli ki province, kawei ha Dibrugarh, kawei hangne Guwahati. Bad baroh lai tylli ki retreat center jong ka Guwahati Province ka don ha Meghalaya, kawei ha Tura, ar tylli ha Khasi Hills. Bad kane ka dei ka sien ba nyngkong u Father u wan jngoh ïa ngi, khamtam eh ha ka retreat center, ha ka Bible Convention. U la wan bun sien hangne bad u la jngoh ruh ïa ngi bun sien. Hynrei kane ka dei ka sien ba nyngkong u la wan ha ka Bible Convention ban kynñiah ïa ka Eucharist bakhuid ryngkat bad ngi. Bad Father u la treh ha Amlarem, u nang bha Khasi ruh, u dong ruh u nongïalap u pawnam. Bad mynta ka sngi ngi nang sngap ïa i ha ka por ba i dang ïalap bad i ïeit ïa ka charismatic renewal. Bad ha kine ki por dep ngi la don ha kawei ka retreat ha Umroi, Charism Retreat, Father ruh la don lang bad ngi. Kum ka dak shin jong ka jingpdiang burom ïa i, ngin pdiang burom ïa i da u Benedict, u long ruh uba uwei rangbah uba trei shitrhem bad ngi naduh ba sdang jong kane ka retreat center. Bad kum ka dak ka jingpdiang burom na ka bynta jong phi baroh, i Benedict in pynkup burom ïa i Father Provincial. In tap ti. Pynkhreh ïalade na ka bynta ka Eucharist bakhuid. Sngewbha ïeng. Ngin shim ka namba jingrwai, ka namba 336. 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad U. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad U. Da jingkñia bakhuid bad U Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad U. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad U. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad U. Lem bad U ki paid Khristan baroh ki ïalum lang. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad U. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad U. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad U. Lem bad U ki paid bynriew baroh ki ïarwai lang. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad U. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad U. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad U. Lem bad U ki lok ki jor baroh ki ïarwai lang. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad U. Ngi tyrwa bad u baroh ki riewngeit ki tyrwa jingkñia, ki tyrwa lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïakmen lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïakmen lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ka ïing ka sem baroh ka ïakmen lang. Ngi ïakmen lang mynta ryngkat bad u. Ko hynmen ko para, ha ka jingsdang jong kane ka Mass, ngin nang tyrwa ha khmat U Trai ïa ka jingthmu jong phi baroh. Kumba ngi shait leh, ngin rah sha khmat U Trai ïa kane ka jingthmu, ka jingkyrpad jong phi. Phi la thoh ïa ka jingthmu na ka bynta ka jingkoit jingkhiah, na ka bynta ka jingkylla kaba mut, na ka bynta ban pass bha ïa ki exam, na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong kiba ïap bakla na pdeng jong ngi, na ka bynta ka jingkyrkhu ba bun jait kaba ngi paw ha khmat U Trai. To ngin nang rah ka kti jong ngi sha U Trai mynta. Ki dei ki jingthmu jong phi, ngin nang kyrpad ïa U Trai ban kyrkhu ha kaba sdang jong kane ka Ïukharist bakhuid. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Ngi buh ïa kine ki jingthmu sha ka snam ba kordor ka jong me. Pynkhuid ïa kine ki khun, pynkoit pynkhiah ïa ki, pyllait lut ïa ki, kyrkhu ïa ki ïing ka sem jong ki, kyrkhu ïa ki jingthmu baroh ba kin nang ïoh jingai ïa ka jingkyrkhu. Khamtam eh katba ngi dang rung ha kane ka taïew bakhuid, ha ka bor jong me nang wan hiar halor jong ki ko Jisu. Pynsleh ko Trai, pynkyntang ko Trai. Haleluia, haleluia. Amen. Ka jingai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïasyllok jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Te ko Father Joby, Father Shella, Father Thomas, Father Kevin, bad kiwei pat ki Father kiba don shane, kumjuh ruh ki Sister ba don baroh, ko hynmen ko para U Jisu Khrist, ko samla samhoi, ko khynnah rit. Nga sngewkmen haduh katta katta ban ïadon ryngkat bad phi ha kane ka sngi, ban tyrwa ïa kane ka kñia ka kriam bakhuid na ka bynta jong phi baroh, bad kumjuh ruh ryngkat bad phi baroh. Lashai ka sngi ngi sdang ïa ka taïew bakhuid. Te ka long kaba hok ba ma ngi ïalum lang mynta ha kane ka hynmen ban ïaroh ïa U Blei ha kane ka rukom. Namar balei, ha ka sngi, lashai ka sngi, ha ka sngi Satlai, ki briew ki ïalam ïa U Jisu sha Jerusalem da kaba ong, da kaba risa, da kaba ong ba u dei u Khun jong U Blei. Te ma ngi ruh ngi don hangne namar ngi ruh ngi kwah ban ïaroh ïa U Blei, pynburom ïa U Blei, sngewnguh ïa U Blei na ka bynta kiei kiei baroh kiba la jia ha ka jingim jong ngi, kumjuh ruh na ka bynta kiei kiei baroh kiba ngi la ïoh pdiang ha ka jingim jong ngi. Kumba ngi tip ha ka katikism jong ngi, ka Ïukharist ka mut ka jingsngewnguh. Ka jingsngewnguh ka dei ka Ïukharist. Te namar kata ka daw, haba ngi don hangne ha kane ka khyllipmat ban tyrwa ïa kane ka kñia ka kriam bakhuid, ai ngin sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingim jong ngi, na ka bynta kiei kiei baroh kiba la jia ha ka jingim jong ngi. Ngin pan map na U Blei na ka bynta ki lait ki jinglet jong ngi baroh, khnang ba U Blei un pdiang ïa ka jingsngewnguh jong ngi. Nga phla ha U Blei badonbor. baroh bad ïa phi ko para para. Ba nga leh bok shibun eh da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingklet, da ki jingklet palat jong nga, da ki jingklet palat jong nga, da ki jingklet palat ba khraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko Maw, ko Khrist ko Rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko Maw, ko Khrist ko Rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ha kane ka por, ha kane ka jingduwai sdang, jingduwai lum lang, ngin wanrah sha U Blei ïa kiei kiei baroh kiba pyndud ïa ngi, ïa ki jingjynjar, jingproblem, ïa ki jingsuk jingsaiñ, ïa ki khun kti, ïa ki briew baroh kiba ïeit ïa ngi, ki briew baroh kiba ïeit ïa ngi, ki briew baroh ki isih ïa ngi. Te ngin wanrah sha U Blei bad kyrpad ïa U Blei ban kyrkhu ïa ki baroh. Ko Blei, me uba la pynlong ïa kita baroh kiba la kha thymmai ha U Khrist. Ka jaitbynriew ba la jied bad ka jait lyngdoh ba kynja mynsiem. To ai ha ngi ïa ka mon bad ka bor ban leh ïa kaba me hukum, khnang ba ki paid ïa kiba la khot sha ka jingim bymjukut kin lah ban ïalong kawei ha ka jingngeit jong ki dohnud jong ki bad ha ka jingngeit ba paw ha ki kam babha jong ki. Da U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad u synshar ryngkat bad me ha ka jingïasyllok kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Esekiel nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 37, ka dkhot 21 haduh 28. U Trai U Blei u la ong kumne: Ngan sa shim ïa ki khun Israel na pdeng ki jaitbynriew sha kiba ki la leit, bad ngan sa lum lang ïa ki na kylleng sawdong. Nangta ngan sa ïalam biang ïa ki sha ka ri jong ki hi, bad ngan sa pynlong ïa ki kawei ka jaitbynriew ha ka ri, halor ki lum ka Israel. Bad uwei u syiem un sa long syiem halor jong ki baroh, bad kin ym ïa pait shuh ar jaitbynriew. Bad yn ym phiah shuh ïa ki ha ki ar hima. Kin ym pyntngit shuh ïa lade da ki blei thaw jong ki bad ki riti ba isait met jong ki, ne da ki pop jong ki. Hynrei ngan sa pyllait ïa ki na ka jingphai lyndet ha kiba ki la hap, bad ngan sa pynkhuid ïa ki, bad kin sa long ki paid jong nga, bad ngan sa long U Blei jong ki. U shakri jong nga u David un sa long u syiem halor jong ki, bad kin sa don uwei u nongsharai. Kin sa kohnguh ïa ki hukum jong nga, bad kin husiar ban rakhe ïa ki aiñ jong nga. Kin sa shong ha ka ri ha kaba ki kpa tymmen jong phi ki la shong, ka ri ba nga la ai ha u shakri jong nga u Jakob. Ma ki bad ki khun ki kti jong ki, bad ki khun ki ksiew jong ki, kin sa shong junom hangta. Bad u shakri jong nga u David un sa long u syiem jong ki junom. Ngan sa ïateh ka jutang ka jingsuk bad ki, kan sa long ka jutang kaba neh junom bad ki. Bad ngan kyrkhu ïa ki, bad pynroi pynpar ïa ki, bad ngan buh ïa ka templ jong nga hapdeng jong ki shi junom. Ka jaka shong jong nga kan long bad ki, bad ngan long U Blei jong ki, ki pat kin long ki paid jong nga. Te ki jaitbynriew kin sa tip ba nga U Trai nga la pynkyntang ïa u Israel, haba ka templ jong nga kan don hapdeng jong ki shi junom. Ka ktien jong U Trai. Ngin shim ka namba jingrwai, ka namba 640. 640. U Blei Trai Kynrad u sumar ïa ngi kum u nongsharai ïa la ki langbrot. To sngap ka ktien jong U Trai, ma phi baroh ki bynriew. Pynjam ka sur bad pynbna shaduh ba kut ki duriaw. U Blei Trai Kynrad u sumar ïa ngi kum u nongsharai ïa la ki langbrot. Uba pynpren Israel, u hi un lum biang ïa u. Bad un sumar ïa u kum nongsharai la kynhun. U Blei Trai Kynrad u sumar ïa ngi kum u nongsharai ïa la ki langbrot. Paidbah kin wan sha Sion, risa U Trai u leh sbun. U la siewspah ïa u Jakob, pyllait na kti ki nongshun. U Blei Trai Kynrad u sumar ïa ngi kum u nongsharai ïa la ki langbrot. Sngewbha ïeng. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. kaba phi la leh, u ong U Trai, bad to pynthymmai ïa la ka jingmut bad ki dohnud. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng jot ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Bun na ki Jiw kiba la wan jngoh ïa ka Maria, ki la ïohi ba U Jisu u la leh, bad ki la ngeit ha u. Hynrei la don na ki kiba la leit ïathuh ha ki Pharisi ïa kata kaba U Jisu u la leh. Kumta, ki Pharisi bad ki rangbah lyngdoh ki la ïalum dorbar bad ki la ong, aïu ngin ïaleh? Une u briew u pyni bun ki dak ki shin. Lada ngi shah ba un leh mon ha kane ka rukom, baroh kin ïa ngeit ha u, bad ki Roman kin wan bad kin pynjot ïa ka templ jong ngi bad ka jaitbynriew baroh kawei. Uwei na ki, uba kyrteng u Kaiaphas, u lyngdoh rangbah ha kata ka snem, u la ong, phim ïa sngewthuh ei ei ruh em. Phim sngewthuh mo ba ka myntoi ïa phi ba un ïap uwei u briew na ka bynta ki paidbah, ban ïa kaba yn pynjot baroh kawei ka jait ka kynja. Ha ka jingshisha, um shym ong ïa kane na lade hi, hynrei namar ba u la long u lyngdoh rangbah ha kata ka snem, u la ïathuh lypa ba U Jisu un sa ïap na ka bynta ki paidbynriew Jiw, bad ym tang na ka bynta jong ki, hynrei ban lum lang shi kynhun ïa ki khun U Blei kiba la saphriang kylleng. Khit shi khit, naduh kata ka sngi ki rangbah Jiw ki la ïasylla ban pynïap ïa U Jisu. Kumta U Jisu um shym la leit jingleit haba paw ha Judia, hynrei u la leit sha kawei ka jaka hajan ri kynjah, sha ka shnong ba kyrteng Ephraim, ha kaba u la sah bad la ki synran. Ka Paskha jong ki Jiw ka la jan, bad bun ki briew na nongkyndong ki la ïaleit sha Jerusalem ban pyndep ïa ka niam ki rukom jingpynkhuid shuwa ka Paskha. Ki la ïawad ïa U Jisu, bad haba ki dang ïalum ha templ, ki la ïakylli para ma ki, phi pyrkhat ba un wan sha ka Paskha ne phi ong kumno? Ki rangbah lyngdoh bad ki Pharisi ki la pynmih hukum ba lada don mano mano ba tip hangno u don U Jisu, un ai jingtip khnang ba kin dup lah ban kem ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Te ko hynmen ko para u Jisu Khrist, Father Joby, u director jong kane ka center, u la ïathuh ïa phi ba nga lah ban kren Khasi bha. Ha ka jingshisha ngam lah ban kren Khasi bha, hynrei nga nud ban ïeng ha khmat jong phi ban kren shipor arpor eh eh. Namar kumba phi tip, ma ngi ngi long ki Katholik. Leit sha ka pyrthei para kawei. Sha Kerala, sha Calcutta, sha Delhi, sha America, sha France, sha England, sha Russia. Ka Eucharist ngi tyrwa, ngi knia, ka dei kajuh. Ym don jingïapher ei ei ha ka rukom tyrwa Eucharist. Kato ka dei ka jingslur jong nga ban ïeng ha khmat jong phi ha kane ka por ban kren shi kyntien ar kyntien ryngkat bad phi. Ha ka jingshisha nga trei ha Ri Khasi shuwa 22 snem. Hadien kata ngam ïoh lad shuh ban kren Khasi. Te sa kawei pat mynta la tymmen palat. Te namar kata ka daw la klet bun khie khie. Namar kata ka daw nga kyrpad ïa phi ban map noh ïa ka jingduna ha ka ktien. Ha Ïoannis 3:16 ngi pule, hooid, U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei ba u la aiti noh ïa la u Khun ba marwei ba baroh uba ngeit ha u un ym ïap hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Ko hynmen ko para u Jisu Khrist, kane ka dei ka tynrai jong ka jingngeit jong ngi. Ba U Blei u phah ïa la u Khun ba marwei sha kane ka pyrthei ban pynim ïa ngi baroh. Pynim ïa ngi da kaba ïap halor ka diengphna, nangta u la mihpat, da kata u la pynïoh ïa ngi ïa ka jingim bymjukut. Haba nga ong kane ka dei ka tynrai jong ka jingim jong ngi, ka mut lada nga kwah ban pdiang ïa une U Blei, u Khun jong U Blei, nga dei ban pdiang ïalade kum u nongpop. Ha ka niam bapher bapher jong kane ka pyrthei, ym don kawei pat ka niam ruh kaba ong u briew kum u briew nga dei u nongpop. Hynrei ha ka niam Khristan, lada phi ong, lada ma nga nga ong, ngam don pop ei ei, ngam long u nongpop, ka mut ngam lah ban long Khristan. Tang ki nongpop ki lah ban long Khristan. Tang ki briew kiba don pop ki lah ban long Khristan. Te kata mut kaba nga ong, kaba U Blei u ong lyngba ka ktien jong u, nga phah ïa u Khun jong nga sha ka pyrthei, lyngba ka sahnarphna, lyngba ka jingshah shitim bad ka jingmihpat jong u, u pynshah ïa ka jingim bymjukut, ka mut aïu, nga pdiang lade, da lade, ha lade, da kaba ong, ko Blei, nga long u nongpop. Ko hynmen ko para u Jisu Khrist, lada phi don kata ka jingsngew, lada phi don kata ka jingsngew ba ngam don pop ei ei, wad noh sa kawei pat ka niam. Ka niam Khristan kam dei ka jong phi, kam dei ka jong phi. Kumba ngi tip ha kane ka por, corona. Tip se katno jait ki corona ki don. Corona, corona, Omicron, ki Micron. Tip ki la jan duh A, B, C, D, haduh Z ki la dep. Te mynta ruh ka mih la ka mih. Ma ngi ki tieng, ma ngi ki briew ngi tieng, ha ka jingshisha ka dei ban tieng. Ki ong kine ki virus corona ba na ka pyrthei baroh kawei. Lada ngi lum ïa kato, kam poi 1 kilo ruh. Kam poi 1 kilo ruh. Hynrei ma ngi ngi tieng haduh katta katta ïa ka corona. Tip mo, ngi tip, ngi tieng haduh katta katta ïa corona. Ki briew ki la sdang ban pyrkhat ha kane ka pyrthei ba mynta ba nga long u briew ba biang. Nga long u briew ba don pop. Wan u corona. U corona ka corona, tip se mo. Wan u corona ka corona virus. Tip se mo. Shano kata ka bor jong ki briew? Shano ka ladu? Tip. Shano ka ladu? Corona hikai ïa ngi, ka corona hikai ïa ngi, u don U Blei uba synshar ïa phi, uba ai bor ai sor ïa phi, ngeit ha u. Kata ka dei ka jingong jong u corona. Wat lada ngi jingmakna ïa u corona, Lyngba ka corona ma ngi ngi nong India ngi long ba phew nang khyndiat. Khamtam eh ïa ki kynthei Khasi. Phi tip ka daw aïu? Ha ka por lockdown nyngkong bad ba ar, ki briew ha satlak ka pyrthei baroh kawei ki wad la ka wad, leit sha ka leit, na jaka sha jaka, na dukan sha dukan, ban ïoh ka mask. Ban ïoh ka mask. Lada khlem mask, leit sha dukan, wad tang kawei, wad ka Colgate ruh kin ym ai ïa ngi. O, to kumno, ha Shillong bad ka Guwahati, khlem mask, khlem tied. Phim lah ban tied ei ei. Te ki briew ki wad la ka wad ïa ka mask, lada khlem phong dang mask, lada leit sha surok, ki pulit ki pynmare ïa ngi, ki pynshoh ïa ngi, tip se mo. Ka jingpunishment ha rukom. Hynrei ki kynthei Khasi kim khuslai shuh. Mar ïa ïohi ïa u pulit, ki shim ka jingkyrsha buh halor. La dang ka khmat kim khuslai shuh. Ki shynrang, ki Khasi, ki shynrang Khasi ki mare la ka mare na dukan sha dukan. Hynrei Khasi kynthei kim khuslai shuh. Ïaroh ïa U Blei. Ïaroh ïa U Blei na ka bynta ka jingkyrsha. Na ka bynta ka jingkyrsha, ïaroh ïa U Blei. Sa kawei pat ka daw ruh, ka don ka sa kawei pat ka daw ruh, ka dei kane. Phi tip, ha ka por corona, kam bit ban ai kti. Namar ki ong lada ngi ai kti ngi ruh ngi la ïoh corona. Kam bit ban ai kti. Hynrei ma ngi ki Khasi, kine ki ha North East, ki million ban ai kti. Lada khublei ïa u Father kam da ai kti, kam biang re mo. Ka long kumba la bam ja khlem doh sniang. Te hap ai kti mo. Khlem ai kti te kam bang re mo. Kumno kata ka jingkhublei mo. Te wat la kata ruh te, ngi don ka problem. Hynrei ha kane ka por corona, baroh satlak ka pyrthei ki la pyrshang ban bud ïa ngi ki nong India. Ka rukom ban ai khublei jong ki nong India ka dei jong ki dkhar, jong ki dkhar ka long kumno? Namaste. Phi tip, ki buh baroh symbrian da kti, ajan, ha ka dohnud, dem khyndiat ki ong namaste. Kine ki America, ki nong America, nong France, nong German, bad kumta ter ter, ki baroh baroh ki ïa bud ha ka rukom jong ngi. Hynrei phi tip, ka jingmut jong kane ka jingkhublei namaste ka aïu? Ka jingmut jong ka namaste ka dei kane, nga ïaroh lane mane ïa uto U Blei uba don hapoh ha jong phi. Ha phi. Nga mane ïa U Blei u don ha phi. Namar kata ka daw ki phi buh baroh symbrian kti shajan, nangta ha ka dohnud, dem khyndiat. Balei nga dem? Namar u don U Blei ha phi. Haba phi ong khublei ïa nga, namaste ïa nga, ka mut aïu? Phi ngeit bad phi pdiang ba u don uwei, u don U Blei ha nga. Haba nga ong khublei ïa phi, haba nga ai khublei ïa phi, haba nga ai namaste ïa phi, ka mut aïu? Nga ong ïa phi khlem da ktien, don uwei, don U Blei ha phi. Nga mane ïa U Blei, nga ïaroh ïa U Blei, nga pyndon burom ïa U Blei. Ha ka ktien jong ngi ruh khublei, kumba phi tip kam ba ban ïa nga kyrkhu ïa U Blei. Ngi ong U Blei u don ha phi, namar kata ka daw ngi ong U Blei un kyrkhu ïa phi. Te kumba ngin tip, ka jingsahnarphna jong U Jisu ka long kaba ka jingpang haduh katta katta. Kaba eh haduh katta katta. Ki ong ha ka rukom ïap, na ka rukom ïap jong ka pyrthei baroh kawei, lane na ka rukom pynïap jong ka pyrthei baroh kawei, ka jingsahnarphna ka long kaba eh tam. Ki ong, klet noh ïa ki baroh, ki ong u briew u ïap halor u diengphna, ka daw aïu, um dei u tuid u snam, lane kiwei pat ka daw, u ïap halor u diengphna, namar balei, um ïoh ban ring mynsiem. Namar la sdien ka met ha u diengphna, nangta um ïoh ban ring mynsiem. Ban ring mynsiem ngi lah ban ïeng khyndiat. Hynrei um lah. Ki ong, kine ki scientist ki ong, naduh ar sngi haduh hynñiew sngi, haduh hynñiew sngi ki briew ki la sdien. Hadien kata ki ïap. Hadien kata ki ïap. Naduh ar sngi haduh hynñiew sngi ki sdien halor u diengphna, hadien kata ki ïap. Te namar kata ka daw ki ong ka jingsahnarphna ka dei ka jingïap kaba eh, kaba shitom bha, kaba ai ka jingpang haduh katta katta. Bad u Jisu u dei ban shim kane ka jingsahnarphna. Naduh 9 baje step haduh 3 baje nohsngi u la sdien, 6 baje u don kata ka jingpang. Te u la shim ïa kata ka jingpang halor jong u, namar balei u kwah ban ai ïa ngi ïa ka jingbymjukut. U la ïap khnang ba ngin ïoh ka jingim bymjukut. Shisien uwei u khynnah ha ka klas catechism, u nonghikai kylli ïa ki khynnah, kaei nga dei ban leh ban poi sha bneng? Ki khynnah ki ai ka jubab bapher bapher. Uwei u khynnah um treh jubab. Um treh jubab, u shu shong kop, khlem ai jubab. Te ka nonghikai ka kwah ban ïarap ïa u, namar kata ka daw ka kylli ïa u, phi hato phi tharai kumno? Lada nga leh bha, ngan poi sha bneng? Une u khynnah u ong, ïem. Lada nga kohnguh ïa ki kmie ki kpa, ngan poi sha bneng? U khynnah u ong, ïem. Lada nga ïarap ïa ki paramarjan jong nga, phin poi sha bneng, ngan poi sha bneng? U khynnah u ong, ïem. Lada nga ïarap ïa ki baduk, lada nga ai dawai ïa ki nongpang, ngan poi sha bneng? Une u khynnah u jubab, ïem, phin ym poi. Te u nonghikai u bitar haduh katta katta, u la kylli ïa u, kaei nga dei ban leh khnang ba nga lah ban poi sha bneng? U khynnah u la jubab, ban poi sha bneng phi dei ban ïap. Ban poi sha bneng phi dei ban ïap shuwa. Ko hynmen ko para u Jisu Khrist, kaei kaba une u khynnah u la kren ka long kaba shisha. Ban poi sha bneng ngi dei ban ïap sha ka jingsarong jong ngi. Ban poi sha bneng ngi dei ban ïap sha ka jingbitar jong ngi. Ban poi sha bneng ngi dei ban ïap sha ka jingbymnguh jong ngi. Bad kumta ter ter. Bad kumta ter ter. Te ngi dei ban ïap. U Jisu u ai bor ai sor ïa ngi lyngba kane ka Eucharist ba ngi lah ban poi sha bneng. Lyngba kane ka Eucharist u la ïa ngi ka bor, namar ngi pynmynta ïa ka jingïap jong u Jisu halor une u duwan u dpad. Te ko hynmen ko para ha u Jisu Khrist, ha ka jingshisha nga mut ban kren sha phi shaphang kito ki hynñiew tylli ki ktien bakhuid jong u Jisu. Shaphang kito ki hynñiew tylli ki ktien jingong jong u Jisu. Shaphang kito ki jingong bakhuid jong u Jisu halor u diengphna. Ka jingong ba nyngkong ka dei kane, ko Kpa, to map ïa ki, kim tip ïa kiba ki leh. Ba ar ka dei kane, nga ong ha phi, mynta ka sngi phin don ryngkat bad nga ha Paradis. Ba lai ka dei kane, mei une u khun jong phi, ito mei, ito i mei jong phi. Ba saw, Eli, Eli, lama sabachthani? Ko Blei jong nga, ko Blei jong nga, balei me la ïehnoh lyndet ïa nga? Ba saw, nga sliang. Ba hynriew, ka pyntip ïa kiei kiei baroh. Ba ïa u ko Kpa, ha ka kti jong me aiti ïa la ka mynsiem. Ka ktien ba nyngkong, lehse ngin ym ïoh por ban kren shaphang kito ki hynñiew tylli ki ktien, hynrei ngin sa pyrshang hi kato kane por ban puson shaphang kine ki ktien jong u Jisu. Ko Kpa, to map ïa ki, kim tip ïa kaba ki leh. Ko hynmen ko para u Jisu Khrist, lada phi kylli ïa nga, kaei kaba pynïapher ïa phi bad ïa nga kum Khristan na kiwei pat ki niam, ka dei kane ka jingmap. Ka dei kane ka jingmap. Kata ka mut, lada ngam lah ban map, ngam lah ban long u Khristan. Lada ngam lah ban map, ngam lah ban long u Khristan. Ka jingmap ka dei ka dak, ka dei ka dak jong ka jinglong Khristan. Phi tip, lada ngam kloi ban map ïa kiwei, ka mut aïu? Ngan long u mraw jong u. Phin sngewthuh ïa kata? Lada ngam kloi ban map ïa kiwei, ïa ki paramarjan, ïa ki kmie ki kpa, ïa ki khun ki kti, nga long u mraw jong ki. Namar balei? Uta uba u la leh sniew ïa ngi, ha kajuh ka khyllipmat u la klet noh ïa kata jingleh. Ha kajuh ka khyllipmat u la klet noh ïa kata ka jingleh sniew jong ngi, jong u. Hynrei ma ngi baroh shisngi, 24 kynta, ngi pyrkhat la ka pyrkhat tang shaphang kata ka jingleh jong u. Ngi pyrkhat la ka pyrkhat tang shaphang uta u briew. Te ka mut aïu, lada nga pyrkhat shaphang uno uno u briew 24 kynta, nga long u mraw jong u. Nga long u mraw jong u. Kylli na kine ki samla samhoi kiba la ïoh paralok. Ki pyrkhat la ka pyrta 24 kynta shaphang kata ka kynthei. Pyrkhat la ka pyrta 24 kynta shaphang uta u khynnah. Phi long u mraw. Ha ka jingshisha, phi long u mraw jong uta u khynnah lane kata ka kynthei. Te kata ka mut, lada ngam kloi ban map, nga long u mraw jong uta u briew. Kumjuh, lada ngim kloi ban map, ka long kumno phi tip? Nga dih ka bih bad nga khmih lynti ba kiwei pat kin ïap. Nga dih ka bih, nangta nga khmih lynti ba kiwei pat kin ïap. Ka long ne em? Lada nga dih ka bih, nga dei, ma nga kaei, nga dei ban ïap ma nga kaei mo. Dei ne em? Dei ne em? Lada nga dih bih, ngan ïap ma nga. Lada nga dih bih, kumno nga tharai ba phin ïap? Phin ym ïap re. Phin ym ïap. Lada nga dih bih, ngan ïap ma nga. Te ha kajuh ka rukom, lada ngim kloi ban map, ngi long ki briew kiba dih bih, nangta khmih lynti kiwei pat kin ïap. Ha Mathaios 6:12 ngi pule, bad to map ïa ngi ki ryngkat jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Ha ka jingduwai ko Kpa jong ngi, U Blei u dawa ha ngi ba ngi dei ban map ïa kiwei pat. Kumba nga ong, kane ka dei ka dak jong ki Khristan ba ngi kloi ban map. Kumjuh ruh ha Mathaios 5:24 ngi pule, kumta lada phi wan tyrwa jngai ha ka duwan, bad phi kynmaw ba u para jong phi u don ei ei pyrshah ïa phi, to ïehnoh hangta hakhmat ka duwan ïa la ka jngai, bad to leit ban ïasuk shuwa bad la para. Nangta sa wan biang ban tyrwa ïa ka jngai ha U Blei. Leit ban ïasuk shuwa bad la para. Praise the Lord. Bud ïa nga, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. To leit ban ïasuk shuwa bad la u para. Ko hynmen ko para, U Jisu Khrist kumba ong, kane ka pynïapher ïa phi bad ïa nga bad kiwei pat ki niam. Wat la da uwei pat u briew, u para marjan jong phi, u kpa jong phi, u tnga jong phi, u la leh sniew ïa phi, dei ma phi dei ban leit sha u ban pan map, ban pan map. Kane ka jinghikai ka don tang ha ka niam jong ngi. Kane ka jinghikai ka don tang ha ka niam Khristan. Namar kam dei kaba hok. Lada phi leh sniew ïa nga, ma phi kein phi pan map na nga. Hynrei ka niam Khristan, ka jingïeit jong U Jisu, ka jingsahnarphna jong U Jisu, ka jingmihpat jong U Jisu, ka hikai ïa ngi, lada don uno uno u briew uba leh sniew ïa phi, leit sha u, pan map na u. Kane ka pynïapher ïa ngi ha kiwei kiwei pat ki niam. Ha Mathaios 26:28 ngi pule, to die kane ma phi baroh, namar kane ka long ka snam jong nga, ka snam jong jutang, ïa kaba yn pynphlei na ka bynta kiba bun, ban dup map ïa ki pop. Ban dup map ïa ki pop. Ban dup map ïa ki pop. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ban dup map ïa ki pop. Ko hynmen ko para, U Jisu Khrist kynmaw ïa kane. Puson bha halor kane. Man ka por ngi wan ban tyrwa ïa kane ka kriam bakhuid. Man ka por ngi wan ban shim bynta ha ka Mass. Ngi ong ïa kane. Ngi ong ïa kane. Ban dup map ïa ki pop jong kiwei. Ngi, ynda ngi pdiang ïa ka communion, ka snam bad ka met jong U Jisu, ngi dei ban kloi ban map ïa kiwei kumba U Jisu u map ïa ngi. Lukas 7:48. Nangta U Jisu u la ong ha kata ka briew, ïa ki pop jong pha la map. Kiwei pat kiba ïashong bam ki la sdang ban ïakren para ma ki, uei une uba map wat ïa ki pop? Ïa ki pop jong phi, jong pha la map. Ïa ki pop jong pha la map. Ïa ki pop jong pha la map. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kumba Father Joby u la kren sha phi, tang ma ngi ngi don ïa kane ka lad ban leit sha pla. Tang ma ngi ngi Katholik ngi don ïa kane ka kabu, ïa kane ka opportunity, ïa kane ka chance ban leit sha pla, ban leit sha pla, ban pdiang ïa ka sakramen jong ka jingpla. Kumba U Jisu u ong, ïa ki pop jong phi la map. Haba kata ka por u lyngdoh u ong, pei u Father Kevin u dang sngap pla. Haba u ong U Blei u map ïa phi, la map. Haduh kata ka khyllipmat, kiei kiei baroh kiba la jia ha ka jingim jong phi la map. Ngeit ïa kata. Ngeit ïa kata. Haduh kata ka khyllipmat, ïa kiei kiei baroh kiba sniew kiba la jia ha ka jingim jong phi, U Blei u la map. Kata ka dei ka jingpla. Kata ka dei ka sakramen jong ka jingpla. Tang ma ngi ngi Katholik ngi don ïa kane ka jingsuk. Ma ngi ngi don ïa kata ka luck. Ma ngi ngi don ïa kata ka opportunity, ïa ka chance ban pla. Ha Ïoannis 20:23 ngi pule, to pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Ïa ki pop jongno jongno ba phi map, la map ïa ki. Ïa ki pop jongno jongno ba phi pynsah, la pynsah. Ïa ki pop jongno jongno ba phi map, la map ïa ki. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kumno U Blei u long uba sbun haduh katta katta na ka bynta jong ngi, ko hynmen ko para U Jisu Khrist. Ba haba u lyngdoh u la map ïa ki pop jong phi, ki map phi, ki pop jong phi ruh ki la map. Namar kam biang ka por, namar kata ka daw Nga leit mynta kane ka ktien ba hynñiew ïa kaba U Jisu u kren. U Jisu u kren ha ka ktien hynñiew halor u diengphna, ktien ba kyrduh jong U Jisu. Ko Kpa, ha ka kti jong me nga la aiti ïa ka mynsiem. Ko Kpa, ha ka kti jong me nga aiti ïa la ka mynsiem. Ko hynmen ko para ha U Jisu Khrist, kane ka dei ha ka jingshisha ha ka jingduwai. Ka jingduwai na Psalm 31:5. Ha na Psalm 31:5 ngi pule, ha ka kti jong me nga aiti ïa la ka mynsiem, me la siewspah ïa nga, ko Trai ko Blei ka jingshisha. Ko Trai ko Blei ka jingshisha. Ha ka kti jong nga nga aiti ïa la u mynsiem. Ko hynmen ko para ha U Jisu Khrist, lada phi kylli ïa nga, kaei ka identity jong nga, kaei ka jinglong bashisha jong nga, ka jubab jong nga ka dei kane. Ka jinglong bashisha jong nga, ka jing identity bashisha jong nga, ka dei ïa kane ka ktien jong U Jisu, ko Kpa, ha ka kti jong me nga aiti ïa la ka mynsiem. Ban tyrwa, ban ailut ha ka kti jong U Blei ïa ka jingim jong ngi. Kane ka dei ka jing identity jong ngi, kane ka dei ka jinglong bashisha jong ngi. Hynrei ma ngi ki briew ngi don ki problem bapher bapher ban pdiang ïa ka. Bun na ngi ngi shu tharai ka jing identity jong ngi, ka jinglong bashisha jong nga kam shong ha U Blei, hynrei ha nga. Don ki briew ha kane ka juk ba mynta kiba tharai ka jing identity jong nga, ka jinglong bashisha jong nga ka long ka jingbhabriew jong nga. Don kane kata kane ngut briew ki shu tharai ba ki long ki bhabriew tam jong kane ka pyrthei baroh kawei. Te namar kata ka daw ki ong ka jing identity jong nga ka dei ka jingbhabriew. Mynshuwa naduh 2000 haduh 2050, 20 snem nga trei ha ri Phareb, ha ri Germany. Nangta ynda nga trei ha Germany, ki briew baroh kine ki nong German, ki ynda ki ïakynduh ïa nga, ynda ki khublei ïa nga, ki ju ong ïa nga, "Father, phi i bhabriew bha mo?" Te nga ruh nga tharai ki mo. Kine ki nong German ki kren shisha mo. Ki kren thok. Nga leh nga i kum Amir Khan lane ïa. Ïa, shu kum Shah Rukh Khan i mo. Te nga kmen haduh katta katta. Ïa, nga kmen haduh katta katta ban ïohsngew kata, phi long bhabriew. Te namar kim don ki nong India shato, namar kata ka daw nga la sdang ban pyrkhat, nga dei u briew u bhabriew tam jong ka ri India. Hadien 20 snem nga la wan phai sha India. Mynta haba nga leit sha kano kano ka jaka ban pule mass, nangta ki briew ki ong ïa nga, "Father, phi tymmen bha mo?" Shi bnai shuwa ki ong ïa nga, nga long u bhabriew tam jong kane ka ri India baroh kawei. Shi bnai hadien ki ong ïa nga, phi long u tymmen bha. Tymmen bha jong kane ka pyrthei baroh kawei. Ko hynmen ko para ha U Jisu Khrist. Ko hynmen ko para ha U Jisu Khrist. Lada ka jing identity jong nga ka shong ha ka jingbhabriew jong nga, lehse lashai, lashisngi sngi, hadien shi bnai, ar bnai, ka duh noh. Ka duh noh. Namar balei, lehse mynta nga long ka kynthei kaba bhabriew tam ha ka class jong nga, lashai ngan leit sha Shillong, ngan ym long noh. Leh hadien kata ngan leit sha Guwahati, ngan ym lah ban long bhabriew tam. Namar ha Guwahati ki wan baroh, aïu, baroh ka North East, na baroh North East ki briew ki wan mo. Hangne hapoh Mawklam, lehse phi lah ban long ka bhabriew tam jong kane ka Mawklam, Miss Mawklam mo, Miss Mawklam. Hynrei ngim lah ban buh ïa kata. Haba nga la long u parish priest ha Malarem, ki wan kine ki khynnah, ki samla samboi, Nangta ki ong ïa nga, Father, nga la ïoh paralok mo. Shyrkhei ma, congratulations mo. Te nangta kylli ki, kato kynthei. Ki ong kato ka kynthei Larissa. Larissa? Ba na Padu? Kumno kumta phi la ban la ïoh pynparalok bad ka? Balei? Nga ïa samla, mynta paralok samla mo, nga la ïoh samla. Kumno phi la ban ïoh pynparalok, pynkam, aïoh, pynïoh samla bad ka? Une u bhabriew uta mo. Hynrei ma ka? Ma ka? Um lah ban batai. Um lah ban batai. Sniew briew de kata kata. Te nga kylli, kumno phi lah ban ïeit ïa kata ka kynthei? Nangta u ong ïa nga, Father, da kaei phi peit? Da kaei phi peit? Peit ïa ka bniat jong ka. Kum ka jingkieng halor u waw Umngot. Phi la poi sha Dawki? Phi la poi sha Dawki? Waw Umngot. Peit ïa u sniew jong ka. Ka tuid ha ka, kumba ka tuid ka um ha waw Umngot. Nga ong ïa u, wat khuslai. Leit sha Guwahati, ka don ka Brahmaputra. Ha Brahmaputra ka don ka jingim 2 kilometer, 3 kilometer. Ka jingim ha Brahmaputra ka dei 3 kilometer. Leit sha Varanasi, ha UP, ka don ka Ganga, ka jingim kam itynnad ban ïa ka jingim ha Dawki. Ka um ruh kam tuid kam bha. Te ko hynmen ko para u Jisu Khrist, lada ngi buh kata ka jing identity jong ngi, lada ngi buh ïa kata ka jinglong bashisha jong ngi kum kine ki jinglong, kum jingbhabriew bad kumta ter ter, kam neh. Kam neh junom. Lashai lashisngi, lashai lane lashisngi, phi ruh phin sa long tymmen kum ma nga. Lashai lashisngi, phi ruh phin sa long tymmen kum ma nga. Nangta kin ym shu phi long u briew uba bha, lane u bhabriew. Don ruh kato kane ki don, ki buh kata ka jinglong jong ki ha ka spa. U Father Joby la kren shaphang kata, ngi don ka pisa ha bank, nangta ngi tharai kata ka dei ka security jong nga bad kumta ter ter. Ha kane ka por ba mynta, ha kane ka por ba mynta, haba wan ka corona, kumno phi ki briew ki shah shitom. Phi tip, ki la bun pisa. Hynrei ban buh u pa rat, o i mei rat, u pa, i mei, sha hospital, kim don jaka. Katno ngut ki la khot ïa nga sha Guwahati. Father, pyrshang noh ban ïoh kawei ka bed. Wat lada khlem ïoh bedroom lei lei, tang ka floor ruh la biang. Ka pisa pahu pahai. Hynrei ka corona hikai ïa ngi, kam myntoi aïu da ka pisa jong phi. Kam myntoi aïu da ka pisa jong phi. Phi, lehse phi lah ban tied ka hospital. Phi don pisa ban tied ka hospital baroh kawei. Hynrei phim dei, phim ïoh jaka. Phim ïoh jingïoh jingïa. Te don ruh ki briew ki buh, ki tharai kata ka jinglong bashisha jong ki ka shong ha ka jingdon, jingspah, jingkoit jingkhiah bad ka jingïadei bad kumta ter ter. Hynrei ko hynmen ko para u Jisu Khrist, ngim dei ban buh ïa kata ka jinglong babha jong ngi, ïa kata ka jinglong bashisha jong ngi, ïa kata ka jing-identity jong ngi ha kine kiei kiei baroh. Don ruh ki briew mo, don ruh ki briew ki pat de ki tharai ki ka ngi ka wan sha kiwei pat ki briew. Kiwei pat ki briew, haba ngi pule lane haba ngi leit trei, ki ai ïa phi ka dur, kawei ka dur mo. Nangta nga dei ban im ïa kata ka dur jong ki briew. Ki briew ki ai ka shap ïa nga. Ki don ka shap, ka opinion, nangta ki ai ïa nga kata ka shap, nangta nga pyrshang ban im ïa kata ka dur ki briew ki ai ïa nga. Wat bakla, ko hynmen ko para u Jisu Khrist, ki kmie ki kpa, ki bahalor, ki nonghikai, ki paramarjan, ki paralok, ki don ka jingmih lynti na phi. Wat khuslai shaphang kata ka jingmih lynti, ka jinglong babha, ka jinglong kaba shisha jong phi kam wan na kito ki jingmih lynti jingkmie lynti jong kine ki briew. Lane na kata ka shap ki briew ki ai ïa phi, lane na kata ka dur ki briew ki ai ïa phi, phi pyrshang ban im ïa kata ka dur lane ïa kata ka shap. Ka jinglong bashisha jong ngi ka wan na U Blei hi. Kumba nga ong, ko Kpa, ha ki kti jong me nga aiti ïa la ka mynsiem. Ngi pule ha Salm 5:8, pynban me la thaw ïa u uba kham hapoh khyndiat ban ïa U Blei. U Blei u la thaw ïa ngi bad shana ïa ngi bad ai bor ïa ngi, kata ka bor jong ngi ka tang khyndiat duna. Tang khyndiat duna ban ïa U Blei. Kata ka dei ka jingong jong U Blei. Te namar kata ka daw ka jingshisha, ka dur, ka shap ka wan sha ngi na U Blei kein mo. Ha Jeremiah ngi pule, nga la jied ïa me hashwa ba nga ai jingim ïa me. Bad hashwa ba yn kha ïa me, nga la jied ïa me ban long u nongïathuhlypa sha ki jaitbynriew baroh. Kato ka dei ka dur jong ngi, kato ka dei ka shap jong ngi. Ngi pule ha u Markos, ha Isaiah 43:1, wat sheptieng, ngan pyllait im ïa phi. Nga la khot ïa phi da ka kyrteng, phi long u jong nga. Nga khot ïa phi da ka kyrteng, phi long u jong nga. Balei ko hynmen ko para u Jisu Khrist, phi khuslai lada ki briew ki kren sniew ïa phi? Lada ki briew ki kren da ka kyrteng ïa phi, lada ki kren, ki leh sniew ha rukom ïa phi, U Blei u khot ïa phi da ka kyrteng jong phi. U Blei u khot ïa phi da ka kyrteng jong phi, namar balei? Phi long u jong u. U Blei u ong, phi long u jong nga. Phi long u jong nga. Kato ka dei ka jinglong bashisha jong ngi. Kato ka dei ka jinglong bashisha jong ngi. Ha ka por pynbaptis ïa u Jisu, ki la ïohsngew kata ka sur na bneng, Markos 1:11, me long u khun ba ïeit jong nga hi, nga sngewbha ïa me. Me long u khun ba ïeit jong nga hi, nga sngewbha ïa me. Ïaroh U Trai, ïaroh U Trai, ïaroh U Trai, ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Namar me long u khun lane ka khun ba ïeit jong nga. Me long u khun lane ka khun ba ïeit jong nga. Ko hynmen ko para u Jisu Khrist, u la kham khun ïa ngi. Nangta u ai bor ai sor ïa ngi lyngba ka jingshah shitom, jingim, jingshah shitom bad ka jingmihpat jong u. Te namar kata ka daw ngim don ban khuslai shaphang kiei kiei baroh kiba la jia naduh sngi, naduh jong ngi, ngim dei ban pyrkhat shaphang kiei kiei baroh ki briew kiba kren shaphang jong ngi. Namar balei? Ka jinglong bashisha jong nga ka wan na U Blei hi. Ngan pynkut noh, shuwa ngan pynkut, nga kwah ban ïathuh ïa phi shaphang une u Carlos, shaphang une u Carlo Acutis. Phi la ïohsngew, u la u Pope bakhuid jong ngi, u kloi ban pynlong ïa une Carlo Acutis kum u saint, u long shon, u blessed, nangta u kwah. Une u long u samla, kumba phi tip, lehse phi la pule, une u long u samla, nangta u la ïoh kane ka jingpang cancer, jingpang cancer ha snam, ha blood. Nangta u ïap, u la ïap, la tep ïa u ha Assisi, namar u la ïeit ïa u Francis Assisi haduh katta katta, u la ong ïa ki kmie ki kpa jong u, ki dei na England, na London, ki la ong ïa ki kmie ki kpa jong u, haba nga ïap, tep noh ha Assisi, ki la tep ruh. Une Une u khynnah u leh kane ka kam. Kam aïu u leh? U ïeit ïa u Jisu haduh katta katta ha Eucharist. Haduh katta katta ha Eucharist. Ma ngi baroh ngi donkam mobile. Ma ngi baroh ngi pyndonkam ka internet. Hynrei u pyndonkam ka internet sa na kawei pat ka daw. Ka daw ka dei kane, na internet u la thaw kawei ka website, na kane ka website ha ka jingphylla baroh jong kane ka pyrthei baroh kawei, naduh ka jingsdang jong ka balang haduh mynta u la thoh da ka dur, da ka story ha ka internet. Nangta u la pyrshang ban pynphriang ïa ka jingngeit ha ka Eucharist, ha ka Eucharist. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi tang kane ko hynmen ko para Jisu Khrist, khamtam eh ki samla samhoi. Kane ka tiar ka long kaba bha. Kane ka tiar ka long kaba bha. Namar une u saint, une u Carlo Acutis, u pyndonkam ïa ka computer bad ka mobile ban pyndon burom ïa U Blei, ban pynpra ïa ka khubor jong ka Eucharist sha ka pyrthei baroh kawei. Namar kata ka daw ngi lah ban pyndonkam ïa kane. Ngam tip katno ngut na phi phi tip, lada ngi lah ban download ïa ka Bible Khasi ha kane. Ngi lah ban download Bible Khasi ha kane, ha ka mobile jong ngi. Mynta pat ki la pynkhreh ïa kata Bible Khasi ha ka audio ruh. Te download noh ïa kata. Teng teng haba phi leit jingleit shong kali, haba phi donkam ei ei shongkai, haba phi shongkai, pule noh. Ar tylli lai tylli ki ktien na kane ka mobile jong phi, kan ïarap ïa phi, kan ïarap ïa phi. Ko hynmen ko para Jisu Khrist, sa shisien nga kwah ban khublei kitbok kitrwiang ïa u Father Joby, ïa u Parish Priest, ïa u Father Assistant, ba ki pynlong ïa kine ki program ha kane ka jaka. Namar ngi donkam ka jingduwai ba ka Mawklam ka la long ka center jong ka jingngeit bad ka jong ka jingngeit ha kane ha ka diocese jong ngi. Nga kmen haduh katta katta, sa kumjuh ruh nga sngewnguh ïa phi baroh, nga khublei ïa phi baroh ba phi wan shane ban ïaroh ïa U Blei ha kane ki kumne, ha kane ka rukom. Ïa ngi ïaroh Jisu Khrist junom la junom. Amen. Sngewbha ïeng. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah na bna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la ïaid sha ki baïap, ha ka sngi ba lai la mih pat na ki baïap, la kiew sha bneng, la shong sha ka khmat U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Sngewbha shong. Ngin shim ka namba jingrwai, ka namba 374. 374. Ha ka pliang lem ba luk pu ïa la dohnud nga wan tyrwa. jaw ha ka puri Trai lem ngi ko shah ngan sa. Te ka waiñ nga pat ka um ïa sngew lang ha ka jingkñia. Ai ngin im namar jong me baroh shi sngi man la ka sngi. Bym dei shuh ma ngi ba im, dei ma me ba im ha ngi. Ha ka pliang lem ba duk u ïalam, dohnud nga wan tyrwa. Ka jingim jong nga kan long ka jong me, me u jong nga. Kum shi jaw ha ka puri Trai lem bad ngi to shah ngan sa. Te ka waiñ nga pat ka um ïa sngew lang ha ka jingkñia. Ai ngin im namar jong me baroh shi sngi man la ka sngi. Bym dei shuh ma ngi ba im, dei ma me ba im ha ngi. Ha ka pliang lem ba duk u ïalam, dohnud nga wan tyrwa. Ka jingim jong nga kan long ka jong me, me u jong nga. Kum shi jaw ha ka puri Trai lem bad ngi to shah ngan sa. Me ka waiñ nga pat ka um ïa sngew lang ha ka jingkñia. Bad ka jingñiar jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang ha U Blei Kpa badonbor baroh. Ba shim myntoi ïa ngi bad ïa la ka khuid jong u baroh kawei. To ai ba ka jingai sngewbha jong ka jingshah jingit jong ngi kin long kiba pynsngewbha ïa me ko Trai, ngi kyrpad, ba da kaba pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, kin pynlong ïa ngi kiba bit dor ïa ka jingai jong me, bad kin ïalam ïa ngi sha ka bymjukut ba la kular. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka duty jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar me la mon da la ka jinglynda leh, ngin ai ïa me ka nguh ka dem ban pyndubor ïa ka pop ka jingsarong, bad da kaba kyrshan ïa ki baduk batoi, ngin lah ban pyntbur ïa me ha ka jingsbun. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad billion bad ki angel, bad da kawei ka sur ïaroh ngi pynban. Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna. Da shisha, me long bakhuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingjynjar jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ka long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba ïanaiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad jong ki babun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u khun, bad ngi die ïa kane ka kuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh ban wan. Namar kata, ngi kiba pynbynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingmihpat. Ngi da ainguh aidam namar me la ñiew ïa ngi ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngi long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phreng satlak pyrthei, bad pynjanai ïa ka jingïeit ryngkat Francis ka Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Nonglang, Diocesan Administrator ka diocese jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim, Bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien U Blei, ngin nud ban ong. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi ko, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh, ha ki jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap kmie lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïehnoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me. To ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingngeit jylliew kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai ka don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ainguh markylliang. Ko khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie u khun langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, suk ito ïa kiba la khot sha ka jingduwai jong u khun langbrot. Ngin shim ka nambar jingduwai, ka nambar 206. 206. Paidbah pyllun ki bun, U Trai bapisa ki hajar ngut. Sha shiliang duriaw ki wan pan kpu bad pan jingmut. Trai shano ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist u Khun U Blei. Ym dei Moses u ong, U Trai ba ai jingsan nangne. bam bati u sah ha nga, nga pat ha u. Trai shano ngin leh, me me don ktien jingim. Ba ngi ngeit me long Khrist u Khun U Blei. Ym kum ki kpa jong phi ba bam manna bad ki la ïap. Jar ba bam ïa une uta un im junom. Trai shano ngin leh, me me don ktien jingim. Ba ngi ngeit me long Khrist u Khun U Blei. Namar bun ki synran ki kñium ki la kylla dien noh. Ong Jisu ha ki khatar phi ruh phi kwah leit noh. Trai shano ngin leh, me me don ktien jingim. Ba ngi ngeit me long Khrist u Khun U Blei. Bad ba pynlieng ki bun ïa U Trai baptisa ki hajar ngut. Sha shiliang duriaw ki wan pan buh bad pan jingmut. Trai shano ngin leh, me me don ktien jingim. Ba ngi ngeit me long Khrist u Khun U Me pyndap pynbiang ïa nga A Trai da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ngam thngan shuh ne kwah jingdih ïa jingïeit ha nga me la theh seng. Da um nga napoh mawsiang, me pyndap shon ïa ka kuri jong nga. Me pyndap shon ïa ka kuri jong nga. Ïa u ngan bud, ha u ngan sngew. Ïa nga un lah un ym pynbud ko. Baroh shi lynter jingim jong nga, ngan sa im lada nga leh kumta. Me pyndap pynbiang ïa nga A Trai da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad ïa me, ko Kynrad, ko Trai jong ngi, kumba me la bsa ïa ngi da ka jingbam jong ka met bad ka snam bakhuid tam jong u Khun jong me. Kumta ruh, to pynlong ïa ngi ki nongïoh bynta ha ka jinglong Blei jong u, uba im bad synshar junom la junom. Amen. Te ko hynmen ko para u Jisu Khrist, sa shisien nga khublei ïa phi baroh na ka liang jong nga bad kumjuh ruh na ka liang jong ka seng MSFS. Nga ruh nga khublei ïa u Father Joby bad ki nongkitkam baroh kiba ïarap, nongïarap baroh kiba ïarap ïa u ban pynlong kum kane ka jingïaseng man la u bnai bad kumjuh ruh na ka por sha ka por lane man ka por. Kumba tip phi tip, ka kam ïa kaba u leh ka long kaba eh. Namar kumba ngi tip ma ngi na ka Baibl bad kumjuh ruh na ka jingim jong ngi man la ka sngi, don kano kano ka jaka ha kaba ngi pynbna ba u Jisu u dei U Blei, u ksuid un wan. Ka bor jong u ksuid ngi lah ban shem ha kata ka jaka baroh, ka u ksuid ha rukom. U Soitan lane u ksuid ka mut aïu, u dei uba pynpra, uba u kynnoh, uba kynnoh bad pynpra. Kata ka dei ka jinglong jong u ksuid lane u Soitan. Te namar kata ka daw nga kyrpad ïa phi, ko hynmen ko para u Jisu Khrist, duwai lem na ka bynta kane ka center. Ngi na ki, ka seng jong ngi MSFS ngi don lai tylli ki center kum kane, kawei hangne, kawei ha Diocese Tura, and kawei pat ha ka Diocese Shillong ha Umroi. Duwai lem ba ngi lah ban pynbna ha ka sur jam ba u Jisu u dei U Blei, u Jisu u dei u Khun U Blei. Nga sa shisien khublei ïa phi baroh, U Blei un nang kyrkhu shuh shuh ïa phi. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Te lei suk, ka Mass ka la wai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin shim ka number jingrwai, ka number 58. Ka number 58. Lama u sim diengphna maïan, ka ïeng tyngshaiñ ban ai jingim. Namar jong ngi u la shah ïap, ba da jingïap ngin ym ïohi. Halor diengphna u sum u dum, na pdung la pli ka mih wadun. Bad um bad snam ba khleh ki tuid, um saw ka hok ban dup sait khuid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. La tight ne? Nga tip phi la tight. Te ngin ai 15 minit break. 15 minit. Kito kiba kwah bam bad dih ei ei, dih kloi kiba wanrah jahsong. Nangta ngin rung noh hapoh i mane 1 baje 25 minit ba ngin, nga pyrshang ban pynlyngkot ruh ïa ka jingmane sakramen. Phi kwah ba ngan pynlyngkot ma? To. Kumta phi lah ban mih na ka bynta ka break. Lada don kiba wanrah jahsong baroh bam noh kano kano ka jingbam, nangta sa wan rung hapoh. Nga kyrpad ïa ki paid riewngeit ban sngewbha ban wan rung noh hapoh ïing mane. Sa shisien nga kyrpad baroh ki paid riewngeit sngewbha ban wan rung noh hapoh ïing mane. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ïaroh ïa me Aba Kopa. Ngi ïaroh ïa me Aba Kopa. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Nga kyrpad ïa phi baroh sngewbha ban ïeng. Ïaroh ïa U Trai. Ha kane ka por ngin sa shisien ngin ïaroh ïa U Blei Trai Kynrad uba la don bad ngi ha kane ka khyllipmat bad ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Sngewbha ban ïeng lang baroh khoit. Ngin ïa rwai ïaroh ïa U Blei Trai Kynrad. Ngin thap la ki kti ki jong ngi bad khih ruh kumjuh. To ngin rwai ngin ïaroh ïa U Trai. Dei U Trai u Syiem jong ngi. To ngin rwai ngin ïaroh ïa U Trai. Dei U Trai u Syiem jong ngi. Thap kti baroh, shait kmen baroh, dei U Trai u Syiem jong ngi. Alleluia. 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 To ngin rwai ngin ïaroh ïa U Trai. Dei U Trai U Blei jong ngi. Dei U Trai U Blei jong ngi. To ngin rwai ngin ïaroh ïa U Trai. Dei U Trai U Blei jong ngi. Thap kti baroh, shait kmen baroh, dei U Trai U Blei jong ngi. Alleluia. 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 To ngin rwai ngin ïaroh ïa U Trai. Dei U Trai u Nongpynim. Dei U Trai u Nongpynim. To ngin rwai ngin ïaroh ïa U Trai. Dei U Trai u Nongpynim. Thap kti baroh, shait kmen baroh, dei U Trai u Nongpynim. Alleluia. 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 Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Ïaroh kyrteng jong u. Shong hok bad ka dei. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Ïaroh kyrteng jong u. Oh, ïaid, ïaid, ïaid ha jingshai, ïaid baroh lang. Ïaid, ïaid, ïaid ha jingshai. Ïaid, ïaid, ïaid ha jingshai. Ïaid ha jingshai jong U Trai. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Ïaroh shai jong U Trai. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Ïaroh kyrteng jong u. Kynthih, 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 kynthih ha jingshai. Kynthih, kynthih, kynthih ha jingshai. Kynthih, kynthih, kynthih ha jingshai. Kynthih ha jingshai jong U Trai. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim. Jisu, kyrteng jong me Trai, ba kyrteng jong me bakhraw ba dei ïaroh. Ngan wai ïaroh ïa kyrteng jong me Trai. Ïaroh ïa kyrteng jong me Trai, ba kyrteng jong me bakhraw ba dei ïaroh, ba kyrteng jong me bakhraw ba dei ïaroh. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, ngi ïaroh ïa me, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 Jisu, Jisu, haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu. Ko hynmen ko para. Naduh mynstep ngi dang ïoh pdiang ïa ka jingai ka jingkyrkhu na U Trai. Bad ha kane ka khyllipmat ngi nang khot kyrpad ïa U Jisu da ka jingngeit. Bad nga la ong, haba phi duwai da ka jingngeit, ïa ka met kaba tyrkhong jong ngi, ïa ka met kaba la ïaw, ïa ka met ba dap da ka jingpang ka jingshitom, ïa ki shim ba la kdiah, ïa ki kjat ki kti kaba la kdor, bad ka met ka phad ba la dap da ki prung bad ki jingpang kaba shitom, kin ïoh bor na U Trai. Namar U Blei, u juh U Blei ba la thaw ïa phi, u lah ban thaw thymmai ruh ïa ka met jong phi. U juh U Blei uba la pynwan dur ïa phi, u lah ban pyllait ïa phi na kane ka jingsniew dur, na kine ki jingmong, na kine ki prung, na kine ki jingpang cancer, na kine ki jingpang kyllai baroh kaba phi don. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Phi ngeit ne em ïa kine? Ngeit. Ym don bor, ngeit, ngeit. Phi ngeit shisha? Kum ka jingsngewbha phi dei ban ong, nga ngeit. Nga ngeit. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Nga ngeit ko Trai. Nga ngeit ko Trai. Mynta ka sngi men pynkoit. Haleluia. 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 Da kane ka ngeit ngin khot kyrpad ïa U Jisu. Haba phi khot kyrpad Jisu, wan Jisu wan. Phi ong nga ngeit ko Jisu, phi wan sha ka jingpang, sha ka jingshitom, sha ka jingtlot, sha ka jingduna, sha ka jingsngewsih jong nga. Bad U Jisu un sa pynlong ïa phi kiba thymmai. Sngewbha dang khohsiew. Jisu wan, Jisu wan, don ka bor ha don ka por haba me wan. Jisu wan, Jisu wan. Don jingkmen. Don jingkmen haba me wan. Jisu wan, Jisu wan. Don jingkmen haba me wan. Don jingkmen, don jingkmen, don jingkmen haba me wan. Don jingkmen, don jingkmen, don jingkmen haba me wan. Jisu wan, Jisu wan. Don jingkoit, don jingkoit haba me wan. Jisu wan, Jisu wan. Don jingkoit haba me wan. Don jingkoit, don jingkoit, don jingkoit haba me wan. Don jingkoit, don jingkoit, don jingkoit haba me wan. Jisu wan, Jisu wan. Don ka ding, don ka ding haba me wan. Jisu wan, Jisu wan. Don ka ding haba me wan. Don ka ding, don ka ding, don ka ding haba me wan. Don ka ding, don ka ding, don ka ding haba me wan. Don jingïeit, don jingïeit. Rah ka kti jong phi sha u Jisu. Don jingïeit. Don jingïeit haba me wan. Don jingïeit, don jingïeit, don jingïeit haba me wan. Pyllait luid, pyllait luid, pyllait luid, pyllait luid na ki jingpang, na ki jingshitom, na ka bor jong ka bymman, na ka jingteh jingkut, na ka jingsngewsih, na ka jingjynjar, na ka jingmong, na ka jingpang cancer, na jingpang tyrut, na baroh ki jingpang kaba mih namar ka tyrut ka smer, na baroh ki kñiang ha ka met ka phad jong ngi, na ki jingjynjar jong ki ïing ka sem, na baroh ki jinglong paleng ngi, na baroh ki jingsngewsih, na baroh ki jingmlien basniew, na ka jingdih kiad, na ka jingkyrni ïa ka kiad ïa ka drug, na baroh ka jingbrai ka doh kaba pynlong ïa phi ki mraw. Jisu. Jisu. Ka pynkhoit ïa ngi ko Trai. Jisu wan. Jisu wan. Jisu wan. Don jingkoit. Don jingkoit haba me wan. Jisu wan. Jisu wan. Don jingkoit, don jingkoit, don jingkoit haba me wan. Don jingkoit, don jingkoit, don jingkoit haba me wan. Haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, la, la, la. Haleluia, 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 haleluia. La, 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 la. Haleluia, haleluia, la, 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 la. Haleluia, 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 la, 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 la. Haleluia, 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 la, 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 la. Haleluia, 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 la, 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 la. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jeshua, Jeshua Adonai. Haleluia. Jeshua, Jeshua. Haleluia, haleluia, la, la, la. Jisu, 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 Jisu. Haleluia. Haleluia, Elohim, Adonai Elohim. Haleluia. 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 Haleluia, haleluia. Salm 57:2. Ngan pyrta sha U Trai uba halor tam, ïa U Blei uba pynurlong ïa ka saiñdur jong u ïa nga. Ngan pyrta kata sha U Blei ba halor tam, ïa U Blei uba pynurlong ïa ka saiñdur jong u ïa nga. Ko hynmen ko para, ngi nang ha ka U Trai mynta. Ngi nang pyrta sha U Blei ba halor tam, uban pynurlong ïa ka saiñdur jong u ïa nga. Ha kane ka khyllipmat to ngin nang pyrta sha U Trai. Ïeng baroh, ïeng baroh, ïeng baroh. Ïeng ha khmat U Trai. Peit ïa U Jisu, peit ïa U Jisu. Da ka jingïeit, peit ïa U Jisu. Une u long U Blei ba halor tam. Ynda u angel U Trai u la wan sha ka Maria Theisotti, U Blei u la kren lyngba u angel. Ka bor jong U Blei ba ha khlieh tam kan wan halor jong phi, kan kha syrngiew ïa phi. Bad yn sa khot ïa u u Khun U Blei. Ka bor jong U Blei mynta ngi don ha ngi. Ngi don hapdeng jong ngi. Ka bor jong U Blei ba halor tam, ba ha khlieh tam. Lada kane ka bor jong U Jisu, bor jong U Blei ba ha khlieh tam, ka wan kha syrngiew ïa ngi, ki jingpang kin phet, ki jingshitom kin phet, ki jingsngewsih kin phet, ki jingjynjar kin phet, ki pop kin phet, namar u long uba khuid, u long uba khuid. Ngeit, ngeit, ngeit. Jisu, me long U Blei, me long uba khuid tam, me long uba ha khlieh tam, me long uba halor tam. Nga pyrta sha me ko Blei mynta. Nga pyrta sha me ko Blei mynta. Nga pyrta sha me ko Blei mynta. Rai kti kamon jong phi. Rah sha U Jisu. Rah sha U Jisu. Peit ïa U Jisu. Nangta khot ïa U Jisu. Jisu. Kane ka dei ka jingkhot malu mala. U Jisu um sngap re ka jingkhot malu mala jong phi. U Jisu kwah ban sngap na phi naduh ka dohnud. Jisu! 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 Ko Blei jong nga! Ko Blei jong nga! Nga ïaroh ïa me! Nga mane ïa me! Nga ïeit ïa me! Jisu! Jeshua! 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 Haleluia! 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 Jisu! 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 Nga ngeit ha me! Nga ngeit ha me! Nga ngeit ha me! Ba me long U Blei jong nga! Me long Messiah! Me long Nongpynlait luid jong nga! Me long Nongpynkhiah jong nga! Me long Nongpynim jong nga! Me long Nongpyntngen jong nga! Me long Nongap langbrot babha jong nga! Me long Nongap langbrot babha jong nga! Haleluia! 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 Ngin shad kmen ha khmat U Trai. Tap kti baroh. Haleluia. Shad baroh. Pynkhih ha ka met jong phi ruh. Haleluia. Haleluia. Amen. Haleluia. Haleluia. Amen. Ïaroh ïa U Kpa. Ïaroh ïa U Jisu. Ïaroh Jisu, ïaroh Jisu, amen. Ïaroh Jisu, ïaroh Jisu, amen. Ïaroh ïa U Mynsiem. Ïaroh Mynsiem, ïaroh Mynsiem, amen. Ïaroh Mynsiem, ïaroh Mynsiem, amen. Haleluia. Haleluia, haleluia, amen. Haleluia, haleluia, amen. Haleluia. Haleluia, haleluia, amen. Haleluia, haleluia, amen. Ai nang. mynsiem. Amen. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Rah shajrong ka kti. Haleluya. Haleluya. Amen. Abba ko Pa. Abba ko Pa. Amen. Power. Abba ko Pa. Abba ko Pa. Amen. Ko Trai Jisu. Power. Power. Jesus power. Amen. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu. Amen. Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid. Amen. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid. Amen. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. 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 Kham jam, kham jam baroh pyrta sha U Trai. Katkum ka jingpyrsad jong ka Mynsiem Bakhuid. Rwai ïaroh ïa U Trai ha ka ktien ka thylliej. La la la. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ha ka Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 21 haduh 4, ki apostol ryngkat bad 120 ngut ki bangeit ki ïalum lang ha ka kamra neng bad ki dang duwai pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Ki syndon ki ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka lehrbah. Bad ki la ïohsngew ïa ka lehrbah ha khmat jong ki. Bad ka la wan hiar halor jong ki ïa ka thylliej ding. Bad baroh ki khun kiba don hangto ki la sdang ban rwai ïaroh ha ka ktien ka thylliej. Bad baroh ki dap da ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ngi ki bangeit jong U Blei, ngi ki bangeit ïa U Jisu, ngi kiba kit ïa U Jisu, ngi kiba kit ïa U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Ngi dang ïaroh ïa u da kaba pyrsad da U Mynsiem Bakhuid mynta. Ïa U Blei laiwei mynta. Ïa U Blei uba don ryngkat bad ngi. Ïa U Blei ba halor tam, ïa U Blei ba pynurlong ïa ka saiñdur jong u ïa nga ha kane ka khyllipmat, ïa baroh ka saiñdur ka jong U Blei. Nadong ïa kiei kiei baroh ki long kiba la suda ha khmat U Trai. Katba ngi ïaroh pyndon burom ïa U Trai, ai ka bor jong u ka nang wan ïa halor jong ngi mynta. Haleluya, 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 haleluya. O Jisu, Jisu, Jisu. Sngap isynei ïa ka jingduwai jong kine ki khun kiba pyrta sha me. Kyrkhu ko Trai ïa kine ki longkmie longkpa. Kyrkhu kyrdoh ïa kine ki riewniam. Kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun samla shynrang bad kynthei. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khynnah ki long baroh. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba duk. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba matlah. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba kyllut. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang ïa ka met ka phad jong ki. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang cancer. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang tumor. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang klon snam. Ïa kyrkhu kyrdoh ïa kiba ïa kiba don ka pang jingpang ha ka jingsuh ha ki shynkrong jong ki. Kyrkhu kyrdoh ïa ki longkmie ba lynti. Kyrkhu kyrdoh ïa ka long jong me kaba lynti. Kyrkhu kyrdoh ïa ka shi kurim kiba thrang ban ïoh kylluid. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu, pynseisoh ïa ka por jong ki, pynseisoh ïa ka por jong ki. Haleluya, Jisu. Kyrkhu ko Trai, kyrkhu ko Trai, kyrkhu ïa ka khun ka sngi ka rah baroh kawei. Kyrkhu ïa ka jylla jong ngi, kyrkhu ïa ka Nongstoiñ Diocese, kyrkhu ïa ka Jowai Diocese, ïa ka Archdiocese Shillong. Kyrkhu kyrdoh ïa ki bishop jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ki lyngdoh jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ki riewniam, kyrkhu kyrdoh ïa ki nongïalam baroh, kyrkhu kyrdoh ïa ka jingnongïalam jong ki jylla jong ngi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba duwai, kiba pang shing, kiba pang syngkai, kiba sup palat, kiba shitom ïa ki syngkai, ban ngur ruh ki pang, ban trei ruh ki pang. Ko Jisu, ai bor mynta ïa baroh kita ki khun kiba don ka jingpang syngkai mynta. Hala, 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 hala. Hala, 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 hala. Haleluya, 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 haleluya. Ko Trai Jisu, kyrkhu bad pynkhuid ïa ki khun kiba don ki jingpang ha ki snam jong ki. Ko Trai Jisu, kyrkhu ïa baroh ki khun kiba don ki jingpang ha ki khohsiew jong ki, kiba don ki jingpang thied, kiba pang mad, kiba pang BP, kiba pang shini, ïa baroh ki khun kiba don ki jingpang kaba ïadei bad ka shini, ha ka kyrteng jong me Jisu, pyllait lut ïa ki mynta. Ïa ki khun kiba tieng, kiba pang ring, kiba pang sui, kiba kyllon, kiba ïap ler, kiba pang shadem. Power, power, Jesus power into you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Into your heart and mind and soul right now. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ko Trai Jisu, ïa ki khun kiba duwai na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ ha ïing ka sem. Hallelujah. Treikam ha ka khlieh jong ki, treikam ha ka jabieng jong ki mynta. Kiba pang ïa u pyrdot jong ki, Jisu, kyrkhu mynta. Kiba sngewkut lad, kiba kit rap, kiba ym don lad ka lynti ban siew dap ïa ka ram jong ki. Mynta pyllait lut ïa ki. Hallelujah, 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 hallelujah. Pyndait ka kti jong phi, pyndait ka kti jong phi, rah sha shyntur jong phi. Ïeng kum angel ha khmat U Trai, angel ki mane ïa U Trai baroh 24 kynta. Ngi ruh ngi long ki angel jong U Trai. Namar u shong U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. U Blei u don bad ngi. Ngi long ki angel. Ngi mane ïa U Jisu ba don hangne ha khmat ka duwan ka dupat, ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Ngi ki angel ngi mane ïa u. Haba ngi ki angel ngi mane da kawei ka mynsiem, kawei ka jingmut, da ka dohnud kaba sngur, ka bor U Trai kan sa nang ban hiar halor jong ngi, ba ngin dup long kiba laitluid na baroh ki jingeh. U Trai un sa kyrkhu ïa ngi, un sa hukum ïa ki jingpang, ïa ki jingshitom ha ka met ka phad jong ngi. Phi kiba ïam sngewsih halor ki ïing ka sem, phi kiba ïam sngewsih halor ki khun ki kti, phi kiba ïam sngewsih halor ka jingtlot jong ki ïing ka sem, phi ki longkmie ba ïam sngewsih namar ym don jingsuk jingsaiñ ha ki ïing ka sem, phi kiba ïam sngewsih halor ki lok kiba buaid tanglang, phi ki kmie ki kpa kiba duwai na ka bynta ki khun kibym kohnguh, phi ki ïing ka sem kiba sngewsih namar ym don lad ka lynti ban siew dap ïa ka ram, phi kiba sngewsih namar ka jingpang jingshitom jong kiba ïeit ba thoiñ, phi kiba wanrah ïa ka jaiñ ka nep jong kiba pang kiba shitom, ba ka bor U Trai ka nang wan hiar halor kata ka jaiñ. Bad katba phi duwai ïa ki khun kiba thiah pang ha ïing, kin ïoh bor. Phi kiba kyrpad ïa U Jisu na ka bynta ka jingaiei ka jingkyrkhu ha ka jingim mynsiem, katba ngi dang rung ha kane ka taïew bakhuid, ai ka bor U Trai nang wan hiar halor jong phi. Mane ïa U Jisu ha la ka dohnud jong phi. Ong ïa U Jisu, Jisu, tang ma me me long U Blei jong nga, me long U Trai jong nga. Ko Trai nga ngeit, ko Trai nga ngeit. Ha ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Rom, kaba 10, khyndai bad 10 ngi pule, bad lada phi phla da ka rynïeng shyntur jong phi ba U Trai U Blei u long U Trai jong phi, bad phi ngeit ha ka dohnud jong phi ba U Trai u la mihpat na kaba ïap, bad U Trai U Blei u la pynmihpat ïa U Jisu na kaba ïap, phin sa lait im, phin sa lait im, kaba mut phin sa lait na ka jingpang, phin sa lait na ka jingshitom, phin sa lait na ka pop, phin sa lait na baroh jait ki jingeh. Ko Jisu ba ïeit, pyllait im ïa kine ki khun, ki ngeit, ki ngeit, ki ngeit, ki phla da ka rynïeng shyntur jong ki ïa ka jingngeit ka jong ki, ki ngeit ko Jisu da ka dohnud jong ki ba me la mihpat na kiba ïap. U Blei U Kpa u la pynmihpat ïa me ko Jisu na kaba ïap. Ka jingtep kam long ei ei ha khmat ka bor bad ka burom bad ka iktiar jong U Blei U Kpa. Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat, ha ka jingim jong ngi, ha ka jinglong jong ngi, ha ka jinglong ba pynjah jong ngi, ha ka jinglong ba tyrkhong jong ngi, ha ka jingpang jingshitom jong ka shi ïing sha ka dohmet jong ngi, sha ki snier jong ngi, sha ka klongsnam jong ngi, sha ka khlieh jong ngi, sha ka bynta jong ka met ka phad jong ngi. Wan ko Jisu, pynmihpat biang sa shisien. Ai bor ïa ngi, duwai ko hynmen ko para, ai ka bor U Trai ka nang wan halor jong phi mynta, ba phin long ki khun kiba thymmai, phin long ki khun kiba laitluid, phin sa lait im, phin sa lait im, phin sa lait im. Haba u nongap karot u la ïohsngew ïa ka jingduwai ïaroh jong u Paulus bakhuid Silas ha ka Kam jong ki Apostol ka 6:25 ter ter. Bad haba ki la ïaroh pyndonburom ïa U Trai, ïa ka kynjri ba la teh, kynjri nar ba la teh ka kti ka kjat jong ki ka la loit noh. Bad ka khyrdop jong ka patok la plie wang ha khmat jong ki. Haba u nongap Herod u la ïohi ïa kane, u la tieng, u la sngewsih, bad u la mut ban pynïap noh. Hynrei u Paulus u la pyrta sha u, wat ym ïap, ngi don hangne. Bad u la kylli, ngan leh kumno? Bad u Paulus bakhuid u la ong, ngeit ha U Jisu Khrist, phi bad ki ïing ki sem jong phi kin lait im. Ko hynmen ko para, ban lait im, ngi donkam ban ngeit ha U Jisu, ngi donkam ban ngeit ha U Jisu, ngi donkam ban pdiang ïa U Jisu. Ka jingngeit ha U Jisu ka long ka jinglaitluid ha ka jingim jong ngi. Ka jingngeit ha U Jisu ka long ka jinglaitluid na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka jingma baroh. Ha kane ka khyllipmat sa shisien nga khot, nga wer ïa phi ban rah ïa ka kti jong phi sha U Jisu da kane ka jingngeit. Na kano kano ka jingpang, na kano kano ka jingshitom baroh. Lehse phi dang ïam sngewsih namar ka pop ka phi im haduh mynta. Lehse phi dang ïam sngewsih halor ka jinglong jong ki ïing ki sem. Phi ki khun samla, wat nym sngewsih. U Jisu u long u paralok jong phi, un sa pyllaitluid ïa phi na ka jingshitom ba bun jait jong phi. Un sa pynlong ïa phi kiba laitluid. Phin sa tip ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pynlong ïa phi kiba laitluid. Ïoannis 8:32. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat pyrta sha U Jisu ba un da pyllaitluid ïa phi na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka jinglong mraw, na ka jingmlien ba sniew ba bun jait jong phi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Pyrta sha U Jisu naduh ka dohnud. Na kano ka jinglong phi kwah ban laitluid? Na kano ka jingpang phi kwah ban laitluid? Na kano ka jingsngewsih phi kwah ban laitluid? Duwai ha U Jisu mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu. Ha ka kyrteng jong U Jisu Nasareth, da ka bor ka iktiar jong ka jingkyntang lyngdoh bad ka jingpynshlei halor jong ngi ki lyngdoh, ngi duwai halor kine ki khun kiba duwai pyrta ha khmat jong me ko Jisu. Ai ka bor ba jong me ka nang phai, wan phai sha ki, wan tuid shalor jong ki. Jisu, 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 Jisu. Hala, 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 hala. Ha ka kyrteng jong U Jisu Nasareth, nga teh, nga dumak bad nga beh ïa baroh jait ki jingpang ki jingshitom na ka met ka phad, na ka ïing ka sem jong phi, na ka bor jong ka jingdum, na ka bor jong ka terut ka smet, shuwa ka taro, jingsniew jingsmet, jingpang jingshitom, jingtieng, ka jingkhuslai, ka jingangnud, ïa baroh ka jingtlot, na baroh ka jingmlien ba sniew, ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist, to long kiba laitluid. Nga beh noh ïa me ko ksuid, ka bor jong ka jingdum, bor jong ka jingpynjot, bor jong ka jingpynduh jingkyrmen, phet noh sha ka lum ba lum san, sha ki kjat jong ka diengphna bakhuid jong U Jisu Khrist. Mynta pyllait lut ïa ki, pyllait lut ïa kine ki khun. Ki pyllait lut ïa ki ïing ki sem jong ki, pyllait lut ïa ka rep ka riang jong ki, pyllait lut na ki kamai ka kajih jong ki, pyllait lut na ka pule ka puthi jong ki, ba kin long ki khun kiba laitluid, ba kin long ki khun kiba laitluid na baroh ka bor bad ka bishni jong ka bymman. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 ha ka kyrteng jong me, pyllait lut, pyllait lut, pyllait lut. Phet noh ko ksuid, phet noh ko ksuid, phet noh ko ksuid. Hala, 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 hala. Haleluia. La, la, la. Jisu, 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 Jisu. Hala, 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 hala. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ha kane ka sngi, katba ngi pynkhreh na ka bynta ka taïew bakhuid, pyllait lut ïa ngi Jisu da ka bor jong ka snam, na baroh ki jingsniew, na baroh ki jingpang, na baroh ki jingshitom, na ka buisniew jong ka bymman, na ka jingdum baroh kawei. Jisu ba ïeit, pyllait lut ïa ngi. Ka diengphna bakhuid jong me. Ka diengphna bakhuid jong me. Ka diengphna bakhuid jong me ka pyllait lut ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia. Haleluia, haleluia. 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 Sngewbha ban shong. Ko hynmen ko para, U Jisu don mynta bad ngi. U Jisu dang shimti ïa ka pop jong ngi, ïa ka jingsniew jong ngi, ïa ka jingkit baroh kawei, u la pyllait lut ïa ngi. Ba ngi sngewsting, ngi sngewkoit, bun na pdeng jong phi sdang ban ïohmad ïa ka jingkoit jingkhiah, ïa ka jingpang da kaba phi la wan shane mynta, ym don shuh ha ka met jong phi. Pynshisha ko hynmen ko para, sngewnguh ïa U Jisu bad aiti ha u ïa ki jingtlot jong phi. Pynthymmai ïa lade bad U Jisu. U Jisu un ym ïehnoh ïa ngi marwei, un sa kyrkhu ïa ngi, un sa pynshlei ïa ngi, un sa pynlong ïa ngi kiba laitluid. Ko hynmen ko para, katba phi dang shong ha khmat U Jisu, aiti ïa lade ïa baroh ki jingtlot. Ngi la puson naduh mynstep ïa ka jingkordor jong ka jingkylla kaba mut. Ngi la puson mynstep kumno U Jisu u lah ban pynkhuid ïa ngi. Haba u pynkhuid ïa ngi na ki pop, ngin sa ïoh jingkoit jingkhiah. Ngi la puson ruh ha ka por Mass, ka dei lyngba ka jingmap ngin sa laitluid na ka bih jong ka pop, bih jong ka jingpang jingshitom. Haba ngi map ïa ki hynmen ki para, ngin sa laitluid na ka bih jong ka jingshitom, bih jong ka jingïap. Bad U Jisu u la kjit noh ïa bih jong ka jingïap ha ka jingim, na ka jingim jong ngi, haba u la ong, ko Pa, to map ïa ki, namar kim tip ïa kiba ki leh. Bunsien ko hynmen ko para, don bun kiwei ki leh sniew ïa ngi. Hynrei namar ba kim tip ïa kaba ki leh, ki leh beit. Hynrei ngi, ngi map ïa ki, ngi sngap ha khmat jong ki, bad ngi duwai na ka bynta jong ki, khnang ba ka bih kan ym bit ïa ngi. Ha kane ka khyllipmat ngin nang aiti ruh ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi baroh, ngin nang pan map na U Jisu, ngin nang pan map na ka bynta jong ki ruh, ngin nang duwai kyrkhu ruh ïa ki, ba ka bor U Trai kan nang wan hiar halor jong ki, kumjuh ruh halor. ïa ka sem jong ngi, halor ka jingim jong ngi. Ai ka bor U Trai nang ban hiar mynta. Ko Jisu ba ïeit, ha kane ka taïew bakhuid kaba ngi rung, ngi kyrpad ïa me, isynei ïa ngi. Na ka bynta ka jingisynei, na ka bynta ban ïoh jingisynei ïa ka pyrthei baroh kawei. Me la shah shitom halor ka diengphna, me la puson jylliew ïa ka lynti ban pyllait lut ïa ngi ki khun. Bad me la sngewthuh ka dei ka jingisynei ka jong U Blei, me lah ban pynim ïa ngi, me lah ban pyllait lut ïa ngi. Ko Jisu ba ïeit, to isynei ïa ngi mynta ba na baroh ki pop kiba ngi la leh, isynei ïa ki ïing ka sem jong ngi, isynei ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi mynta, ba ngin dup ïoh jinglaitluid. Ko Jisu, ko Jisu, isynei ïa ngi. Jisu, isynei ïa ngi. Jisu, isynei ïa ngi. Jisu, to map ïa ngi. Jisu, to map ïa ngi. Jisu, to map ïa ngi. Namar ngi la bakla. Jisu, to map ïa ngi. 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 Namar ngi la bakla. Jisu, isynei ïa ngi. Jisu. Jisu. Rwai jam baroh, Jisu. Isynei. Rwai lang baroh, rwai jam, isynei ïa ngi Jisu. Jisu, isynei ïa ngi. Isynei ïa ngi Jisu. Jisu. Isynei ïa ngi Jisu. Isynei ïa ngi. Namar ngi la bakla. Jisu, rwai jam. Jisu, pyllait ïa ngi. Khot ïa ka kyrteng Jisu. Pyllait ïa ngi. Pyllait ïa ngi Jisu. Jisu. Pyllait ïa ngi. Jisu. Pyllait ïa ngi. Namar ngi la bakla. Namar. Rwai jam, ngi la bakla. Ngi la bakla. Sa shisien ngi la bakla. Ong jam, ngi la bakla. Namar ngi la bakla. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ko hynmen ko para, buh ïa ka kti jong phi ha ka shadem jong phi. Ïeit ïa u Jisu da ka dohnud jong phi. Ngeit ha u Jisu, ka ktien U Blei ka ong. Ngeit ba U Blei u la pynmihpat ïa u na ka jingïap, phin sa lait im. Ngeit Jisu ha kane ka taïew bakhuid. Ngi ngeit ba me la shah shitom, ba me la shah ïap, ba me la mihpat na kiba ïap, ban pyllait im ïa nga, ban pyllait im ïa nga na ka bih, na ka sngi jong ka jingïap. Nga ngeit Jisu, nga ngeit Jisu, nga ngeit Jisu. Mynta katba nga shong ryngkat bad me, katba nga don ryngkat bad me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, nga ngeit me lah ban pyllait ïa nga na kane ka jingpang. Namar U Blei U Kpa u la pyllait ïa me na ka jingïap, na ka jingtep me la mihpat, na ka jingtep me la wan mih, na ka jingtep me la wan ban pynjop ïa ngi. Jisu, na kane ka jingtep jong ka jingpang, pyllait lut ïa nga. Ko hynmen ko para, duwai da ka jingngeit. Phi don bun jait ki jingtep, hynrei u Jisu don bad phi. U Jisu don ha syndah jong phi. U Jisu don ha ka dohnud jong phi. Lada u Jisu hukum, phin sa lait luid na kane ka jingtep jong ka jingpang. Kano kano ka jingpang kaba phi don, ki doktor ki la ong, phim lah lait shuh na kane ka jingpang. Ki doktor ki la ong ïa phi, kano kano ka dawai ruh kam lah ban ïarap. Hynrei u Jisu u ong, nga dei ka dawai, nga dei ka dawai, nga dei ka dawai kaba pynkoit ïa phi na kane ka jingpang. Phi don ka jingpang ring, hooid. Don kiba ong phi shong ksuid, hooid. U Jisu la beh ïa u ksuid. Phi ïap shiliang, hooid. U Jisu la pynkoit ïa kiba ïap shiliang. Phim ïohi bha ïa ki khmat, hooid. U Jisu u la pynkoit ïa ki matlah. Phim ïohsngew bha ïa ki shkor, u Jisu u la pynkoit ïa kiba kyllut. Ephphatha, Ephphatha ka long ka ktien ba la ong, to long ba la plie. Phi don ka jingshitom, phi don ka jingshit, phi don ki khynñiang, u Jisu u la pynkoit ïa u briew ba pang ñianglyngkhuid. U la ong, to long kaba khuid. Kano ka jingpang kaba phi don, u Jisu don ka bor halor kata ka jingpang jong phi. Phi pang ulcer, phi ïam, hooid, u Jisu ïohi ïa ki ummat jong phi. Phi ïam na ka bynta u khun, dei mo, u Jisu u dang ïohi ïa ki ummat jong phi. Ka Sara, ka Sara ka la pun khun. Ka tymmen kaba la nohritak, u lah ban pynim ïa ka poh ba tyrkhong jong phi mynta. U lah ban pynkhlaiñ ïa ka shyieng jong phi. U lah ban pynkhlaiñ ïa ki mat jong phi. Pdiang ko hynmen ko para ïa ka bor na u Jisu. Pdiang ïa ka bor na u Jisu. Phi don ka ram, dei, da ki lak, phim nang shuh ban siew dep. U long U Blei jong ka spah. U Blei jong ka spah. Baroh ka spah ka don ha ka jingpeit jong u Jisu. U ksuid u la ong Jisu, lada phi dem mane ïa nga, ngan ai lut ïa ka pyrthei. U Jisu u ong, wat nym thok ïa nga, dei ma nga ba don ka bor halor kine kiei kiei baroh. Ko hynmen ko para, phi don ka ram, u Jisu un sa siew dep ïa phi. Ngeit, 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 ngeit. Phi don ki jingeh ba bun jait, u Jisu un sa pyllait lut. Phi don ki jinglarain, u Jisu un sa pyntngen ïa phi mynta. Pdiang ko hynmen ko para ïa ka jingkoit jingkhiah. Jingkoit jingkhiah ha ka met jong phi. Jingkoit jingkhiah ha ka met jong phi. Na ka shadem, buh ïa ka kli shalor ka kli jong phi. Kyrkhu ïa ka met jong phi mynta. Phi long prophet, phi long lyngdoh, phi long syiem. Phi don kane ka bor ha phi ruh. Ngi ki lyngdoh ngin duwai nangne, phi ruh phin nang kyrkhu ïa ka met jong phi. Naduh kli haduh kjat jong phi, kyrkhu mynta. Ryngkat bad u Jisu. Ai ka bor U Trai nang wan hiar halor jong phi, ba phin nang ïoh bor. Ko Jisu ba ïeit, kiba pang syngkai ki nang laitluid, kiba pang ïa ka platoon jong ki ki nang laitluid, na ka cyst ki nang laitluid, na ka tumor ki nang laitluid, na ka cancer ki nang laitluid, na ka jingtyrsad ïa ka met ka phad baroh kawei ki nang laitluid, na ka jingpang khmat ki nang laitluid, na ka jingkyrduh ki nang laitluid, na ka jingsngewsih ki nang laitluid, na ka jingmlien basniew ki nang laitluid, na baroh ka jingkyrpad ka kiad ki nang laitluid, na ka jingdom, na ka jingbitar ki nang laitluid, na ka jingjaituh ki nang laitluid, na ka jingsngewsih bun ki nang laitluid. Hala, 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 da, da. Na ka jingpang klon snam ki nang laitluid, na ka jingpang top, na ka jingpang dohnud, na ka jingpang sang, na ki kyllai, na ki maw kyllai ki nang laitluid, na ki jinglong balyngi ki nang laitluid. Plie lad ïa ki ban ïakun. Na ka jingpang tyrpeng, Jisu, kiba pang tyrpeng ki nang ïa bor mynta. La, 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 la. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 To ngin ïeng ha khmat U Trai, ngin ïaroh pyndon burom ïa u ba un nang ktah shuh shuh ïa ngi katba ngi pyndon burom ïa u. Ka met jong nga ïaroh ïa U Trai, ka met jong nga ïaroh ïa U Trai, ka met jong nga ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, haleluia. Ka met jong nga ïaroh ïa U Trai, ka met jong nga ïaroh ïa U Trai, ka met jong nga ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Ki kti jong nga. Ki kti jong nga ïaroh ïa U Trai, ki kti jong nga ïaroh ïa U Trai, ki kti jong nga ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, haleluia. Ki kti jong nga ïaroh ïa U Trai, ki kti jong nga ïaroh ïa U Trai, ki kti jong nga ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Dohnud jong nga. Dohnud jong nga ïaroh ïa U Trai, dohnud jong nga ïaroh ïa U Trai, dohnud jong nga ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, haleluia. Dohnud jong nga ïaroh ïa U Trai, dohnud jong nga ïaroh ïa U Trai, dohnud jong nga ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Mynsiem jong nga. Mynsiem jong nga ïaroh ïa U Trai, mynsiem jong nga ïaroh ïa U Trai, mynsiem jong nga ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, haleluia. Mynsiem jong nga ïaroh ïa U Trai, mynsiem jong nga ïaroh ïa U Trai, mynsiem jong nga ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, U Jisu u la kyrkhu kyrhai ïa baroh. Mynta ngan shu pule ïa phi ïa baroh ki jingaiei kaba U Jisu u dang tei seh halor jong phi. 10 ngut na pdeng jong phi dang ïoh jingkoit na ka jingpang syngkai. Saw ngut na pdeng jong phi dang ïoh jingkoit na ka jingpang ryndang jong phi. 10 ngut ki la laitluid na ka jingsngewsih kaba ktah palat ha ka dohnud ka mynsiem jong phi. Bun na pdeng jong phi ba dang ïoh mad ïa ka jingsuk ka jingkmen kaba palat ha kane ka sngi. Ar ngut na pdeng jong phi la ïoh jingkoit ha ka mat, na ka jingpang mat jong phi. Ar ngut na pdeng jong phi dang ïoh jinglaitluid na ka jingpang trai kpoh. Ar ngut na pdeng jong phi laitluid na ka jingpang shini. Iwei i la laitluid na kata ka jingkwah ban pynïap ïa lade, U Jisu u pyllait lut ïa uta u briew. Ar ngut na pdeng jong phi dang ïoh i laitluid na jingkoit jingkhiah na ka jingpang kosiew. Lai ngut na pdeng jong phi dang laitluid na ka jingpang gastric. Iwei lang da laitluid na ka jingpang cyst. Iwei i dang ïoh jingkoit na ka allergy ïa ka dawai, ban shim ïa ka dawai. Ar ngut na pdeng jong phi dang laitluid na ka jingpang ring. San ngut na pdeng jong phi dang laitluid na ka jingpang takli. San tylli ki ïing ka sem dang laitluid na ka bor jong ka jingdum bad ka jingmlien bad sniew. San ngut na pdeng jong phi dang laitluid na ka jingpang tyrpeng jong phi. Ar ngut nang ïoh jinglaitluid bad ka jingkoit na ka jingpang tonsil. San ngut na pdeng jong phi dang ïoh jinglaitluid bad ka jingkoit ha ka kti jong phi. Lai ngut na pdeng jong phi dang laitluid na ka jingpang shadem. Ar ngut na pdeng jong phi dang laitluid bad ïoh jingkoit pura na ka jingpang shkor jong phi. Lai ngut nang ïoh jingkoit na ka jingpang kjat. Lai ngut na pdeng jong phi dang ïoh jingkoit na ka jingpang kpoh. Ar ngut na pdeng jong phi dang ïoh jingkoit ïa ka met ka phad, khamtam eh na ka jingsngewsih bad ka jingtlot ka met. Iwei dang laitluid na ka jingpang tyrsain ha ka met, khamtam eh ka bynta jong ka shadem. Iwei na pdeng jong phi dang ïoh jingkoit na ka jingpang krum, shingkrum. Iwei dang laitluid na ka jingpang tyrkong ha ka met ka phad baroh. Phi sngew tyrkong, U Jisu u la pynkoit pynkhiah ïa phi. Ngin nang tap kti jam ïa U Jisu mynta na ka bynta baroh kine ki jingkyrkhu. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Mynta ngin dem kosiew, ngin nang ïoh peit ïa ka jingkyrkhu na U Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ïada ïa ngi, ïada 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 Trai. Haleluia, Hosana. sada. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Kito kiba la wanrah ïa ka um, umpynïang, ki rosary, medal, ki dawai, ki kot jingrwai, kino kino ki tiar ba kwah ban ïoh kyrkhu, sngewbha sei, nangta sha jrong ngin sa kyrkhu mynta. Sora sha jrong khyndiat ngin sa duwai. Pan bor na U Jisu. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kine ki khun kiba la ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ki. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki tiar ba ki la rah, ba men kyrkhu, ba men pynkyntang. Ki don kiba wanrah ka dawai ka shin jong kiba pang kiba shitom. Ki wanrah ïa ka um bad ka umbynïang. Ki rah ïa ka kot jingrwai, ïa ka medal, ïa ki rosary, ïa ki dur, ba kin dup mane ïa me, ba kin dup kynmaw ïa me. Trai Jisu, te sei halor kine ki tiar ïa ka jingkyrkhu jong me. Men pynkylla ïa kine ki tiar baroh, ka long ka tiar khuid, katba ki khlaiñ, katba ki peit, katba ki die, katba ki pyndonkam, katba ki mane, katba ki burom ïa me, ïa kine ki statue, ïa kine ki rosary, ïa kine ki medal, ïa baroh kine ki kot jingrwai bad ki dur jong me, ki nang ïoh bor halor jong ki. Pyllait lut ko Jisu, na baroh kine ki tiar ïa ka jingmut sniew jong u ba men, ba ki long shisha ki tiar khuid na ka bynta jong ki. Kin roi ha ka jingngeit, ki nang ïoh jingïada, ki nang laitluid na ka jingpang, na ka jingshitom, na u bymman, na u ksuid u kre. Ko Ri Khuid baroh ïa salem, ko Bernard bakhuid ïa salem, ko Anthony bakhuid ïa salem, ko Vincent de Ferrer bakhuid ïa salem, ko Francis de Sales bakhuid ïa salem, ko Ri Khuid baroh ïa salem, ko Angel, Archangel bakhuid baroh ïa salem. Ai ba kane ka jingduwai bad jingkyrkhu kaba ngi pynlong mynta ka long kaba seisoh ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist Nasareth. Ngi kyrkhu ïa kine baroh ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, phi la tithe ne em? Te phi, nga kwah ban pan jingmut na phi, haduh mynta ngi la bud ïa ka timetable lockdown. Bad mynta ka sngi te nga trai phi la tithe, nga tip. Bad nga kwah ban pan jingmut, ngi kwah ngin ïaid kumne ne phi kwah ban pynkylla? Ka shong ha phi namar na ka bynta jong phi ngi trei, te phi sngew ba kane ka timetable ka dang ktah palat ïa phi, ngi kloi ban pynkylla. Te ha kano ka dur phi sngew biang ka jingpynlong mynta? Ka biang kumne? Oh. Baroh, baroh sngewhun? Rah kti kito kiba sngewhun kumne. To, lada phi sngewhun te ngi ruh sngewhun. Mo. To ngin ai break tang 15 minit, kito kiba pang palat phi lah ban rah jasong. So nguid noh kloi kloi. Mo. Mo, khnang ba kan dup suk ïa ka kam. Ka convention, ka Bible convention kaban sa wan kan sa long 14 tarik, 14 tarik. Phin wan ïalang kam bun ngut ne em? Khublei shibun ba la wan ïalam bun ngut kine ki sngi, tap kti na ka bynta ïa lade. Nangta, sngewbha jingthmu na ka bynta bun ki ïing. Ngi donkam ban ïeng mo. Ka la biang kumne ban ïaid convention marwei ne phi kwah retreat? Phi kwah inner healing retreat ruh? Te ym dei. Hynrei ym don ka ïing. To phi dei ban duwai ha u nongai pisa ba un ai kam bun pisa. Sngewthuh ne em? To phi dei ban buh jingthmu na ka bynta namar ha ka Ri Khasi Hills ngi don bun ki riewspah kiba tep ïa ka pisa baroh ha ka bank khlem leh ei ei. Mo? To ngin duwai noh na ka bynta jong ki ba kin sei noh bad kin tyrwa noh na ka bynta ka retreat khnang ba bun ki mynsiem kin ïoh jingtyngen. Dei ne ym dei? To buh noh jingthmu. Te baroh ma phi kiba wan phi dei ban long nongïasaid. Phi dei ban long nongïasaid. Ïaroh ïa U Trai. Phin duwai ne em? To kin sei noh ka pisa ban ai ha ngi ba ngin teh ïa ki ïing ba ngin pynlong ïa ka inner healing retreat. Lym kumta ngim don pisa ei ei. Sngewthuh ne em? Mynshuwa ngi pan na phareng, mynta phareng ruh kim ju ai shuh. Mynta ngi donkam ïa kaba trai ri. Sngewthuh ne em? Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Mynta ngi donkam ban teh kawei ka ïing ban pynlong retreat. Ngi donkam ïa ka dormitory na ka bynta ki shynrang. Phi dei ban duwai na ka bynta kane ka jingthmu. Phin duwai ne em? Phi dei ban duwai man ka sngi, ko Jisu, ai noh kloi kloi ïa ka ïing ba ngin ïoh sah retreat ar sngi, lai sngi, saw sngi, san sngi. So, nangta, man ki sngi pale ngi don ka jingduwai pynkoit ïa kiba pang. Phi dei ban poi shane shiphew shiteng. Ka don jingmane sakramen jingpynkoit ïa kiba pang. Kiwei pat ki sngi lada phi wan phi dei ban phone shuwa. Teng teng ngam don. Lada phi wan na jngai khlem ïoh jingtip te phin sa lut san ïa ka pisa jong phi ruh. Sngewthuh ne em? To phi dei ban phone shuwa. Kito kino kino kiba lang shnong ba kwah ban pynlong ïa ki retreat, phi dei ban contact ïa ngi. Phi dei ban contact ïa ngi khnang ba ngin dup ïoh wan sha ka shnong. Nga la ong mynshuwa, janmiet nga kloi ban wan sha ka shnong jong phi kiba 1 khynda distance. Nangne na Mawklam 1 khynda, hangno hangno ruh, lada biang ka surok ngi lah ban wan sha ka shnong jong phi. Naduh 5 baje janmiet haduh 8 baje ngi lah ban pynlong ïa ka jingduwai pynkoit ha ka shnong jong phi. Phi dei ban contact ïa nga ne Bah Marcel ne Bah Benedict ne kino kino ki dkhot jong ka retreat center. Ïaroh ïa U Trai. Phi kwah ne em? Kaba mut ha ki sngi poi ïa janmiet ngin wan ban pynkhie ruh ïa kiwei ruh mo. Sngewthuh, phi lah ban pyrkhat, phi lah ban pyrkhat lang bad ki rangbah balang, sa contact ïa ngi. Te 1 khynda distance nangne, khnang ba ngi lah ban wan phai. Lym kumta ngin poi poi tang tyngia te ym ïahap mo. Te ka daw tang 1 khynda distance ngi lah ban bai kano kano ka shnong. Kren shuwa rangbah balang, nangta contact ïa parish priest, nangta sa contact ïa ngi. Te ngin sa wan. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Bad kumjuh ruh kumba nga la ong, kito kiba kwah ban ïatreilang kham jan bad ngi ha ka retreat center, ai kyrteng ïa ngi. ai kyrteng ïa ngi, khnang ba kawei pat ka sngi ngan sa khot noh ïa ka jingïalang jong phi, khnang ba ngin nang pynkhlaiñ noh ïa kane ka ministry jong ka jingïalap. Sngewthuh ne em? Te ngan sa ong ïa phi ngin leh kumno, ngin sa ai jingmut ïa phi kumno pynleh ban ïatreilang bad ngi ha ka retreat center. Don kiba sap ban rwai, don kiba don kwah ban ïasai na ka bynta baroh ka Khasi Hills, don kiba kwah ban ïalap, ngin sa hikai ïa phi ruh ban nang ïalap. Sngewthuh ne em? Te kane ai kyrteng ïa nga ne kino kino ki dkhot ki na ruh phi lah ban ai kyrteng ne ai phone number ne text message, Father nga ruh nga kwah. Te kawei pat ka sngi ngin pynlong kawei ka jingïalang ba phin long paralok jong ka Holy Redeemer Renewal Center Mawklam. Ngi donkam bun ki paralok. Sngewthuh ne em? Ki pynlong paralok phin sa khot ïa kiwei ruh. Sngewthuh? Te paralok jong ka Holy Redeemer kaba mut paralok jong u Jisu. Holy Redeemer mano? U Jisu. Sngewthuh? Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. To ynda lei suk lei saiñ, poi suk ba phin ym don kano kano ka jingma jingsir ha ka lynti syngkien, ba un ïong nia kali ruh un nia bha, ba phin ym pynmynsaw ha kano kano ka dur, khnang ba phin dup rakhe lashai ka sngi ïa ka sngi U Trai sla tlai ha ka jingkhuid. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Tang don ei ei. Peit bha na kane ka channel kaba ngi pynmih. Mynta ruh ngi dang pynmih ïa ki video, wat nym shu delete noh mo. Peit bha, sngap bha ïa ka jingkren kaba nga ai mo. Khnang ba phin sa nang seisoh ha ka jingim mynsiem. Share bad kiwei ruh, pynbriang noh ïa kane ka khubor babha sha ki paralok sha jngai ruh, sha Jowai, sha Shillong ruh, ba kin peit, ba kin sngap ïa ka ktien U Trai. Sngewthuh? To ki bym pat sdang, sdang peit, U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga kyrpad ïa ki para bangeit baroh khoit kiba wan na ka bynta kane ka convention. Ha ka taïew kaban wan ka convention, sngewbha ki kali wat nym ïeng ha kynder surok, ka madan kaba heh ka don, sngewbha ïeng sha madan, namar ka pynthut ïa kiwei pat ki para marjan kiba mut ban leit jingleit, hynrei la khang la block noh ki kali jong ngi kiba wan na ka bynta kane ka convention. Te sngewbha sa rung beit sha madan, nai ïeng ha kane ka kynder surok. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kurnud bakhuid tam U Jisu. Ko Francis de Sales bakhuid. Ko Maria Kmie jong ka jingsngewlem. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Kyrpad ïa ki volunteer kin nang sngewbha ban nang lum noh ïa ki shuki. Namar lashai ka dei ka sngi U Trai Satlai, te ngin ym don jingïaseng.